Sa shisien pat ha kane ka janmiet ngi ainguh ïa U Blei ïa kaba ngi don ha kane ka jaka kum ki briew ki jong U Blei, ïa kaban ïoh bynta na ka miej ka jong U Trai. Ha kane ka janmiet shuwa ïa kaba ngin leit ïa kaban sdang ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ïa U Trai, to ngin ai ïa ka haleluya kaba jam. Lai sien, wei, ar, lai. Haleluya! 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 Te ha kane ka janmiet nga ai khublei na ka bynta jong phi iwei pa iwei kiba la ïa don ha kane ka jaka ïa kaban shakri lang bad ngi ïa U Trai, bad kumjuh ruh na ka bynta jong phi baroh kiba peit na ki ïing ki sem lyngba jong kane ka live stream. Ngi pdiang sngewbha bad nga kwah ïa kaba phin pynleit jingmut ha kane ka janmiet, bad nga ngeit ïa kaba U Blei un ïoh ïa kaban kyrkhu ha kaba ngin shakri lang ïa U Trai na kane ka jaka. Hashwa ïa kaba ngin leit ïa kaban pynkyntang ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ïa U Trai, nga kwah ïa kaban pule na ka ktien ka jong U Blei. Bad hadien kata ngin ïa wan lang ha khmat jong U Trai ïa kaban duwai, ban pynkyntang ïa kaban aiti ïa kane ka kti, ban aiti ïa kane ka por ha ki kti ki jong U Blei. To ngan pule na ka ktien ka jong U Blei. Na ka kitab jong u Habakuk, na ka lynnong kaba 3, na ka dkhot kaba 17 haduh kaba 19, ka ong kumne: Naba la um phuh syntiew u dieng dymbur, lymne yn ym seisoh ha ki dieng waiñ. Ka jingminot u dieng olib kan duh, bad ki lyngkha kin ym pynmih jingbam. Ïa ki langbrot yn pynduh noh na ki jingker, bad kin ym don masi ha ki sem. Pynban ngan shad kmen ha U Trai, ngan leh kmen ha U Blei ka jingpynim jong nga. U Jehobah U Trai keiñ u long ka bor jong nga, to pynlong ïa ki kjat jong nga kum ki jong ki skei, bad un pynïaid ïa nga halor ki jaka jrong jong nga. U Blei un kyrkhu ïa kaba pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka janmiet to ngin ïa wan lang ha khmat jong U Trai shipor ïa kaban pynkyntang, ïa kaban aiti ïa kane ka por ha ki kti ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka jingkmen ka jong U Trai long ka bor ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Amen. Ha kane ka janmiet to ngin leit ïa kaban pynkyntang, ngin aiti ha ki kti ki jong U Blei. A Trai ba U Blei jong nga uba ha bneng, sa shisien ko Kynrad A Blei, ngi wan sha me keiñ ko Pa A Blei. Trai, da ka kyrteng ka jong U Jisu bad da ka snam ka jong U Khun u jong me A Blei, ngi ainguh ïa me keiñ ko Kynrad A Blei, ba ngi don ha kane ka jaka A Blei ko Trai, ba me plie pat A Blei ko Trai ïa ngi ïa kane ka lad A Blei ko Trai. Jisu ba ko Trai, kane ka dei ka sngi kaba khraw A Blei ko Trai, ïa kaba me A Blei ko Trai me la ai ha ngi keiñ ko Kynrad A Blei. Trai, kam dei A Blei ko Trai tang ba ngi kynmaw A Blei keiñ Trai Jisu ïa ka sngi ka jingïap ka jong me keiñ ko Kynrad A Blei keiñ Pa. Hynrei Trai Jisu ba ko Trai, ngi ainguh A Blei ko Trai ba dei da ka jingpynim ka jong me keiñ ko Kynrad A Blei. Trai, kaba pynlah ïa ngi Trai ban don ha kane ka jaka keiñ ko Kynrad A Blei. Trai Jisu ba ko Trai, ngi lah ban ong A Blei ko Trai, kum u Habakuk A Blei u ong ko Trai Jisu ba ko Trai, lada ym don soh A Blei ki dieng waiñ A Blei ko Trai, Jisu ba ko Trai, la ym seisoh A Blei keiñ Trai, hynrei A Blei ka jingkmen ka jong me keiñ ko Kynrad A Blei. Trai Jisu ba ko Trai, ngin shad kmen A Blei keiñ Trai ha ka bor ka jingpynim ka jong me keiñ Trai, kane ka janmiet A Blei jong nga Pa. Trai, ngin ym peit A Blei sha kawei pat A Blei, hynrei ngi peit sha me keiñ Trai kane ka janmiet A Blei. Shim ti kane ka por A Blei, shim ti kane ka kynta A Blei, shim ti Trai ïa ka praise and worship A Blei, kiban ïalam A Blei ngi Trai sha ka presence ka jong me Trai kane ka janmiet A Blei keiñ Pa. Trai Jisu ba ko Trai, ai ba kane ka jaka A Blei keiñ Trai Jisu kan mih A Blei keiñ Trai kaei kaei A Blei keiñ Trai kaba sngewtynnat Trai. Na kane ka jaka Trai kan mih kaba iwbih keiñ ko Kynrad A Blei. Na kane ka jaka Trai kan mih ka jingpynkhiah A Blei. Na kane ka jaka Trai kan mih ka jingpyllait keiñ ko Trai. Haleluya. Trai Jisu, ngi ai lut sha me ka burom. Haleluya, haleluya, haleluya Trai. Me long U Blei keiñ ko Kynrad A Blei. Shim ti A Blei keiñ Trai u paidlang u jong me Trai kane ka janmiet A Blei. Trai, ïa baroh A Blei keiñ ko Kynrad A Blei. Trai, kiba peit A Blei ko Trai lyngba kane ka online stream keiñ ko Trai kane ka janmiet A Blei. Men kyrkhu ïa ki Trai lyngba ka ktien ka jong me Trai. Kyrkhu A Blei ko Trai lyngba ka jingmane bad ka jingïaroh keiñ Trai. Ngi ai lut sha me ka burom ha kane ka janmiet. Ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu Trai ngi duwai. Amen bad amen. Ha kane ka janmiet ngin ïaleit shipor ïa kaban mane bad ïa kaban ïaroh ïa U Trai. Ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta ka praise and worship kaba ju ïalam ïa ngi barabor sha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Bad ha kane ka janmiet ruh ngi ainguh ïa U Blei namar ki don hapdeng jong ngi ïa kaban ïalam pat ïa ngi sa shisien sha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Ha kane ka janmiet nga aiti noh ha kane ka por ha ka praise and worship na ka bynta ïa kaba ngin leit shipor ïa kaban mane ïa U Trai. Haleluya. Te ngin pyrta lang da ka sur kaba jam. Haleluya. Te ngin leit lang ngin ainguh lang ïa U Trai. Hashwa ba ngin ïeng ngin rung sha ka jingïaroh. Te ngin leit lang ngin pynkhraw pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong U Trai ha kane ka por. Ngin wan ha kane ka jingrwai. What He's done. See, on the hill of Calvary, my Savior bled for me. My Jesus set me free. Look at the wounds that give me life, grace flowing from His side. No greater sacrifice. See, on the hill of Calvary. See, on the hill of Calvary, my Savior bled for me. My Jesus set me free. Look at the wounds that give me life, grace flowing from His side. No greater sacrifice. Oh, ngin wan what He's done. What He's done. What He's done. And all the glory and the honor to the Son. My sins are forgiven. My future is heaven. And I praise God for what He's done. Sing for the freedom. Sing for the freedom He has won. Even death is dead and done. His life has overcome. Oh, speak, say the name above all names, and over every broken place. He's risen from the grave. What He's done, what He's done, what He's done. Oh, all the glory and the honor to the Son. My sins are forgiven. My sins are forgiven. My future is heaven. And I praise God for what He's done. Oh, see, on the hill of Calvary, my Savior bled for me. My Jesus set me free. Oh, and look at the wounds that give me life, grace flowing from His side. No greater sacrifice. What He's done, what He's done, what He's done. All the glory, and all the glory and the honor to the Son. My sins are forgiven. My sins are forgiven. Oh, my future is heaven. And I praise God for what He's done. What He's done. Oh, what He's done. Oh, what He's done. All the glory, and all the glory and the honor to the Son. Oh, my sins are forgiven. My future is heaven. has won. Sing for the freedom he has won. Even death is dead and done. His life has overcome. Oh, speak, say the name above all names, over every broken place. He's risen from the grave. What he's done, what he's done, oh, what he's done. Oh, all the glory and the honor to the Son. My sins are forgiven. My sins are forgiven. Oh, my future is heaven. And I praise God for what he's done. Ki kam bakhraw, ki kam bakhraw ba u la leh. Tang ngin ïa ïeng lang ha kane ka por. Ngin wanrah ïa ki jingrwai. Ai ka burom sha u. Oh, pop jong nga u la map, pop jong nga u la map. Oh, ïa ka bneng u la ai. Ngan ïaroh, ngan ïaroh. Oh, ki kam bakhraw, ki kam bakhraw, ki kam bakhraw ba u la leh. Oh, ai ka burom, ai ka burom bad jingïaroh sha u Khun. Pop jong nga u la map. Oh, ïa ka bneng u la ai. Ngan ïaroh. Ki kam ki bakhraw. Tang ïa sing ïaroh. Oh, ki kam bakhraw ba u la leh. Oh, ai ka burom bad jingïaroh sha u Khun. Pop jong nga u la map. Oh, ïa ka bneng u la ai. Oh, ngan ïaroh. Ki kam ki bakhraw. Pop jong nga u la map. Pop jong nga u la map. Oh, ïa ka bneng u la ai. Ngan ïaroh. Ki kam ki bakhraw. Pop jong nga u la map. Pop jong nga u la map. Oh, ïa ka bneng u la ai. Oh, ngan ïaroh. Ki kam ki bakhraw. Oh, da ka dohnud kaba sngewnguh ngin ai nguh lang ïa U Trai. Te ngin ai nguh lang ïa U Trai ha kane ka janmiet. Oh, Trai, me la map, oh Trai, ïa ki pop jong ngi. Oh, ngi ïeng, oh Trai, ha kane ka janmiet. Dei namar ka jingïeit, ka jingisynei kaba khraw ka jong me. Oh, da ka dohnud kaba sngewnguh, oh Trai, ngi wan ban mane ïa me. Oh, Jisu, ngi kyntiew ïa ka kyrteng jong me. Halor, Trai Jisu. Oh, ym don shuh uba kum ma me, Trai. Oh, oh, there is no one like our God. There is no one like our Savior. There is no one like our Savior. How great is your blessing? How great is your blessing? How great is your love? And there is no one like our God. Ngin wanrah ïa ka jingrwai da ka dohnud kaba sngewnguh. There is no one. Oh, there is no one like our God. Oh, there is no one like our Savior. There is no one like our Savior. How great is your blessing? How great is your blessing? How great is your love? And there is no one like our God. Ym don shuh kum ma me, Trai. Oh, ym don shuh jingkyrkhu, kan mukhang jingïeit, wan don shuh kum ma me Trai. Sing, sing it one. Ym don shuh kum ma me Trai. Oh, ym don shuh kum ma me Trai. Uba lah ban pynim ïa ngi. Uba lah ban pynim ïa ngi. Oh, kan mukhang jingkyrkhu, kan mukhang jingïeit, ym don shuh kum ma me Trai. Kan mukhang jingkyrkhu, kan mukhang jingkyrkhu, kan mukhang jingïeit, ym don shuh kum ma me Trai. Te ngin ai ka jingthap kaba jam ïa U Trai ha kane ka janmiet. Oh, there is no one like you, Jesus. Oh, te ngin pyrta lang. Lai sien ïaroh ïa U Trai da ka sur kaba jam. Wei, ar, lai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te ngin lang, ngin ainguh lang ïa U Trai. Ngin da ïaroh shisha ïa U Trai ha kane ka janmiet, ngin wan ha kane ka jingrwai. Great is your faithfulness, O God. You wrestle with the sinner's heart. You lead us. You lead us by still waters and through mercy. And nothing can keep us apart. Ong ïa u Trai. Great is your faithfulness. Great is your faithfulness, O God. Ong ïa u pynsawa lang ïa ki kti ki jong ngi, ngin wai lang. You wrestle with the sinner's heart. Oh, you lead us. You lead us by still water and through mercy. And nothing can keep us apart. So remember your people. So remember your people. Remember your children. Remember your promise, oh God. Oh, your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace, your grace is enough for me. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough. Oh, your grace is enough for me. Great is your love and justice, God. Great is your love and justice, God. You use the weak. You use the weak to lead the strong. Oh, you lead us. You lead us in the song of your salvation. And all your people sing along. So remember, so remember your people. Remember your children. Remember your promise, oh God. Your grace is enough. Your grace is enough. Oh, your grace is enough. Your grace is enough for me. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Te ngin thap jam ïa ki kti ki jong ngi, ngin wai lang. Paralok. Dohnud ba pop ba pynim eh. Dohnud ba pop ba pynim eh. Oh. Me lam ïa ngi sha ki um bad jingisynei. Ym lah pynkhlad shuh da lei lei. Ym lah pynkhlad shuh da lei lei. Me long ba ïaineh. Me long ba ïaineh tam ma Blei. Dohnud ba pop ba pynim eh. jied ïa ki bym long ei ei. Oh, me lam ïa ngi. Me lam ïa ngi ban rwai jingpynim jong me. Bynriew baroh. Bynriew baroh to ngin rwai lang. Oh, to kynmaw. To kynmaw ïa la ki briew, kynmaw ki khun jong me, ki kular jong me ruh, A Blei. Jingai ei ka biang. Jingai ei ka biang. Jingai ei ka biang. Jingai ei. Jingai ei ka biang. Biang ïa nga. Jingai ei ka biang. Jingai ei ka biang. Jingai ei ka biang. Oh, jingai ei ka biang. Biang ïa nga. So remember your people. So remember your people. Remember your children. Remember your promise, oh God. Ngin ong biang. So remember. So remember your people. Remember your children. Remember your promise, oh God. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough for me. Your grace is enough. Your grace is enough. Your grace is enough. Oh, your grace is enough for me. Ngin thap janmiet kine ki jingim, ngin rwai lang. Oh, I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice. Lift my hands and raise my voice. Love to be in your presence. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice. Lift my hands and raise my voice. You set my feet. You set my feet dancing. You fill my heart with song. You give me reason to rejoice. Rejoice, I love to be. I love to be in your presence. Oh, ngin rwai lang da ka jingïaid da ka dohnud kaba kmen. Singing praises. I love to stand and rejoice. Lift my hands and raise I love to be. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand and rejoice. Lift my hands and raise my voice. You set my feet. You set my feet dancing. You fill my heart with song. You give me reason to rejoice. You set my feet. Oh, you set my feet dancing. You fill my heart with song. You give me reason to rejoice. Rejoice, I love to be. I love to be in your presence with your people singing praises. I love to stand. I love to stand and rejoice. Lift my hands and raise my voice. Oh, this is the day that the Lord has made, and I will rejoice and be glad in it. And this is the day that the Lord has made, and I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord, in the Lord. Oh, to ngin jied ban leh kmen. Rejoice in the Lord. This is the day. Oh, this is the day that the Lord has made, and I will rejoice and be glad in it. And this is the day that the Lord has made, and I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Ngin wan celebrate the presence of the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for he is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for he is worthy to be praised. Rejoice. shet kmen bad leh kmen ha ka. Kane ka sngi ba la buh U Trai, ngin ïa shet kmen bad leh kmen ha ka. Leh kmen ha U Trai. Oh, leh kmen, leh kmen ha U Trai. Kane ka sngi, kane ka sngi ba la buh U Trai, ngin ïa shet kmen bad leh kmen ha ka. Kane ka sngi ba la buh U Trai, ngin ïa shet kmen bad leh kmen ha ka. Leh kmen ha U Trai. Oh, leh kmen, leh kmen ha U Trai. Oh, leh kmen, leh kmen ha U Trai. Leh kmen ha U Trai. Leh kmen ha U Trai. Say, say, leh kmen ha U Trai. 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 Oh, te ngin ai ka jingthapki kaba jan sha U Trai. Oh, hallelujah. Oh, ngi jied ban leh kmen U Trai. Oh, ïa u men ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me. Oh, ngi wan ban ïaroh ïa me. Ngi wan ban ïaroh, A Trai, ïa ki kam kiba khraw ki jong me. Oh, Jesus. Oh, we love you, Lord. Oh, we worship you. Oh, tang ïa me, A Trai, ngi wan ban mane. Oh, Jesus, te ngin rah lang ïa ki kti ki jong ngi shakhmat U Trai ha kane ka por. La ngin burom lang ïa U Trai, ngin da mane shisha ïa U Trai ha kane ka janmiet. Ai lut ka jingmut jong ngi sha U Trai, ka dohnud jong ngi sha U Trai ha kane ka por. Te ngin leit lang, ngin pynleit jingmut shipor. Ngin ïohi ïa ka jingkhraw ka jong U Blei ha kane ka janmiet, te ngin wan ha kane ka jingrwai. Holy Lord Jesus. Oh, Trai, ngi wan ban burom ïa me. Oh, dei namar jong me, A Trai, long kiei kiei. Oh, kaba khraw ka kyrteng kaba khuid jong me, A Trai. Oh, ngi ïeit ïa me. Ngi mane ïa me. Ngi mane ïa me. Oh, sngewbha ban rwai lang kane ka jingrwai. U Blei jong nga. U Blei jong nga. Oh, tang ma me babha. Tang ma me babha. Oh, ngin ong biang, ngi ïeit ïa me. Oh, ngi ïeit. Te ngin da ïeit shisha ïa U Trai. Ngin da ïeit ban mane ïa ka kyrteng ka jong u ha kane ka por. Ngin rwai lang. Oh, ngi mane ïa me. Oh, U Blei jong nga. U Blei jong nga. Tang ma me babha. Tang ma me babha. Oh, me phah ïa u khun. Me phah ïa u khun. Jingkit ban ba. Jingkit ban ba. Oh, diengphna ba khia. Diengphna ba khia. Ki pop jong nga. Ki pop jong nga. Leit lang ngin rwai na kawei ka sur, nga ïeit ïa me. Nga ïeit ïa me. Oh, nga mane ïa me. Nga mane ïa me. Jingkyrmen. Jingim sha U Trai ngin ong. Jingim nga. Oh, kum ka burom. Kum ka burom. Oh, jingngeit U Khrist. Jingngeit U Khrist. Oh, u nongpynim. U nongpynim. Ong nga kwah ngan ïohsngew ïa ka sur ka jong phi, ngin wai lang. Ngi ïeit ïa me. Oh, U Blei u ïohi ïa ka dohnud jong phi ha kane ka por, te ngin wai lang. Ngi mane. Oh, U Blei jong nga. U Blei jong nga. Tang ma me babha, tang ma me babha. Oh, te ngin ïohi ka jingkhraw jong U Trai, ngin ong. Me pat ïa u khun. Oh, jingkit ban bat, jingkit ban bat. Oh, diengphna ba khiah, diengphna ba khiah. Oh, ki pop jong nga, ki pop jong nga. Ngin rah lang ïa kti ki jong ngi, nga ïeit ïa me, nga ïeit ïa me. Oh, nga mane ïa me, nga mane ïa me. Oh, jingkyrmen ba la duh. Oh, la pynïoh pat, la pynïoh pat. Trai, ngi ïeng ïa Trai ha kane ka jaka, Trai, ngi ïeit shisha ïa me. Ngi ïeit shisha ïa me, Trai, namar me la ïeit shuwa ïa ngi. Te ngin ïohi ïa ka jingïeit, ïa ka jingkhraw ka jong U Trai haduh katno ba u ïeit shisha ïa ngi. Oh, Trai, ngi ïeng ïa Trai Jisu ha ka jingim. Oh, me la pynim ïa ngi, Trai. Me la pyllait ïa ngi, me la pynkhiah ïa ngi. Oh, kaba khraw ka jingaiei, ka jingisynei ka jong me. Oh, Trai, ngi don ka daw kaba khraw ban ainguh ïa me, Trai. Oh, namar me jied kum ïa ngi. Me pynim, Trai, kum ïa ngi, Trai Jisu. Oh, ka snam U Jisu. Oh, ka snam U Jisu. Oh, ka snam. Oh, ka snam U Jisu. La sah leh pat ïa nga. Oh, ka snam U Jisu. Oh, ka snam U Jisu. Oh, ka snam. Oh, ka snam U Jisu. Oh, ka snam U Jisu. La sah leh pat ïa nga. Oh, jingpynim ha ka snam. Jingpynim ha ka snam U Jisu. Jingpynim ha ka snam U Jisu. Oh, jingpynim, jingpynim ha ka snam U Jisu. La sah kut pat ïa nga. Don ka bor ha ka snam, don ka bor ha ka snam U kane ka janmiet, don ka bor. Don ka bor ha ka snam U Jisu. Oh, don ka bor, don ka bor ha ka snam U Jisu. La sngewkhuid pat ïa nga. Ngin wallam jingpyllait ha ka snam, jingpyllait ha ka snam U Jisu. Jingpyllait, jingpyllait ha ka snam U Jisu. Jingpyllait ha ka snam U Jisu. La sngewkhuid pat ïa nga. Ngin wallam jingpynkhiah ha ka snam, jingpynkhiah ha ka snam U Jisu. Oh, jingpynkhiah, jingpynkhiah ha ka snam U Jisu. Jingpynkhiah ha ka snam U Jisu. La sngewkhuid pat ïa nga. La sngewkhuid pat ïa nga. Ngin ong biang, don ka bor ha ka snam. Don ka bor U Jisu. Don ka bor, oh, U Jisu. Don ka bor ha ka snam U Jisu. La sngewkhuid pat ïa nga. Oh, marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. Oh, how marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. Ngin ong lang, ki pop jong nga, ki pop jong nga baroh la map, u shem noh ha la dien hi. Ngin ong lang, halor diengphna, halor diengphna u la shah ïap. Tang marwei halor Kalbari. Ngin pynjam lang ïa ka sur jong ngi. Oh, katno sngewthiang, katno sngewthiang, oh, katno phyllaw jingrwai jong nga kan ïai. Katno sngewthiang, katno sngewthiang, oh, katno phyllaw jingïeit u Nongpynim jong nga. Ngin ong biang, ki pop jong nga, ki pop jong nga baroh la map, u shem noh ha la dien hi. Oh, halor diengphna, halor diengphna u la shah ïap. Tang marwei halor Kalbari. Katno sngewthiang, oh, katno sngewthiang, oh, katno phyllaw, oh, jingrwai jong Savior's love for me. Te ngin ai lang ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. Trai, ngi sngewnguh, Trai, ba ngi ïeng ha kane ka jaka. Sngewnguh, Trai, ba ngi ïoh ba ngin rwai ka jingïeit kaba khraw ka jong me, Trai. Trai, ngi ngeit, Trai Jisu, na ka janmiet me don hapdeng jong ngi. Me sngew, Trai, me shah shkor ïa ka jingmane ka jong ngi, Trai. Ai lut sha me ka burom ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Phi lah ban shong. Nga ngeit la kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei lyngba katu ka praise and worship. Khublei shibun Bah Wallam, nga kwah ïa kaba phin ai ka jingthap kti sha U Trai namar ka praise and worship. Te to ha kane ka janmiet ngi la poi sha ka bynta ïa kaba ngin ïalum ïa ka jingainguh. Bad hashwa jong kata nga kyrpad ïa i Basan Z Khongla iba don hapdeng jong ngi, sngewbha ïa ka ban kyrkhu namar kine ki jingai ïa kiba ki briew ki jong U Blei ki sa ai ha kane ka janmiet. Nga khot ïa i kane ka To ngin kham rim duwai. Trai, ngi wan ha khmat jong me ko Pa, ha kane ka por, ha kane ka janmiet ko Pa. Ngi ainguh, ngi sngewnguh Trai ka jingbha, ka jingïeit, ka jingsngewbha Blei ka jong me Trai, kyrnat ko Pa, me la theh halor jong ngi iwei pa iwei ko Pa. Trai, ha kane ka sngi ko Pa, ngi ïoh ban ïaroh, ngi ïoh ban mane ïa me ko Pa Trai, kyrnat ko Pa. Ma me dei hok ban ïoh ma ka jingïaroh bad ka jingmane baroh ko Pa. Trai, ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat ko Trai, kyrnat ko Pa, shuwa ba ngin lum Trai ïa ka jingainguh, A Blei ko Pa, nga duwai ko Pa, men ktah iwei pa iwei na pdeng jong ngi ba don ha kane ka jaka Trai, ka dohnud ka jong ngi ko Pa Trai. Nga duwai ko Trai, men buh dohnud ka jong ki Trai, katno kin ai ko Pa Trai, kyrnat ko Pa, na bynta ka kam ka jong me ko Pa. Trai, nga duwai ko Trai, ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat ko Pa, men bless, men kyrkhu iwei pa iwei ka kti kaban sa noh, A Blei ko Pa. Bad nga duwai ruh kumjuh, A Blei ko Pa, men sneng ïa u nongbam duh, un ym ïoh ban tuh ban lute Trai na ka jingïoh kot ka jong ki baroh, A Blei ko Pa. Men kyrkhu ïa ki Trai, ki liang ki bynta baroh Trai, kyrnat ko Pa. Ha ka pule ka dangle ko Pa, ha ki kam ki jam ba ki trei, ba ki khih ba ki ktah, kin roi kin man bha, kin man kyrhai ko Pa, nangne shakhmat, A Blei ko Pa Trai. Trai, nga duwai ha kane ka por, ha kane ka khyllipmat, A Blei ko Pa, nga da pynkyntang Trai ki jingainguh kiban lum ko Pa, da ka ktien bakhuid ka jong me ko Pa, ha ka kyrteng Jisu Khrist Nasareth. Amen bad amen. He became sin who knew no sin, that we might become his righteousness. He humbled himself and carried the cross. Love so amazing. Love so amazing. Jesus Messiah, name above all names. Blessed Redeemer, Emmanuel. The rescue for sinners, the ransom from heaven. Oh, Jesus Messiah, Lord of all. His body the bread, his body the bread, his blood the wine, broken and poured out, all for love. The whole earth trembled, and the veil was torn. Oh, love so amazing. Oh, love so amazing. Jesus Messiah, Jesus Messiah. Oh, the name above all names. Blessed Redeemer, Emmanuel, Emmanuel. Oh, the rescue for sinner, the rescue for sinner, the ransom from heaven. Jesus Messiah. Oh Lord of all. Khublei shibun i Bah Zan Zenith iba la duwai ha kane ka janmiet. Hashwa ïa kaba ngin sa ïohsngew noh ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ngi don hangne ha khmat ïa kaba ngin pyndep ïa kane ka jingkhawai U Trai, i don i Pastor P.R. Diengdoh hapdeng jong ngi. Bad hashwa ïa kaba ngin sa ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei na i, nga kwah ïa kaba ngin ïaleit ïa kaban duwai kyrpang na bynta kine ki briew kiba donkam ïa ka jingduwai ha kane ka janmiet, namar ka don ka bor ha ka snam ka jong U Jisu. Amen. Te ngin ïaleit ban duwai na ka bynta i Kong Mercy Diengdoh, i don hapdeng ka jingshitom jong ka khlieh bad i ngeit ba in ïoh khia ito hangne. Ngin duwai ruh na ka bynta i Matilda Syiemlieh, i ong ba ka tyrsan ka kti bad i mynta la shi bnai, i la armet, bad ngin duwai ïa kaba U Trai un pynkhia ïa i bad U Trai un ri un sumar ïa i khyllung iba pun ha ka kpoh jong i. To ngin duwai ruh na ka bynta i Kong Niti Hynñiewta, i shu khriat ka met bad jur ka jingdap lyer, ngin duwai ba U Trai un pynkhia ïa ka met ka jong i. Khatduh eh ngin leit ïa kaban duwai na ka bynta i Teiborlang Kharbuli, ine i dei i hynmen jong i Kong Jai Jai, i la phone sha ki briew ki jong U Blei ha kine ki sngi namar ym don jingkyrmen ïa ka jingim ka jong i, ka long 50-50, ki ong ki doktor. Hynrei na ka daw ba ki briew ki jong U Blei ki duwai bad ka don ka jingpynkhia, bad mynta i don hapoh hospital, hynrei i la pyllait noh ïa i napoh ICU bad ka la wan ka jingtip briew ha ka met ka jong i. To ngin ïaleit ïa kaban duwai, ngin ïa ngeit ïa kane ka kyrteng kaba la pynsleh, ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. To ngin ïaleit ïa kaban duwai lang ha kane ka janmiet. Trai Jisu ba kordor, ha kane ka janmiet A Blei, nga ïeng na kane ka jaka A Blei ko Pa, ïa kaban duwai kyrpang ko Trai na ka bynta A Blei Mercy Diengdoh A Blei ko Trai Jisu ba kordor Trai, iba don hapdeng ka jingdap shadem A Blei keiñ ko Trai Jisu, ka jingktah jong ka khlieh keiñ ko Kynrad A Blei. Nga kren ko Trai ïa ka jingpynkhia Trai, nga kren ïa ka jingpyllait ka jong me Trai Kong Mercy Trai, kane ka janmiet A Blei. Trai, yn khia da ka bor ka jong me keiñ ko Pa. Bad Trai nga duwai ruh ko Trai na ka bynta A Blei Kong Niti keiñ ko Kynrad A Blei keiñ Trai, iba don hapdeng ka jingsuk khriat jong ka met keiñ ko Kynrad A Blei. Trai, ïa kaba men pyllait A Blei ïa i keiñ ko Trai, kane ka janmiet A Blei. Trai, naba ki briew ki jong me A Blei, ngi ïeng ko Trai ïa kaba ïakut lang A Blei ko Trai na kane ka jaka A Blei. Trai, ka don ka jingpyllait A Blei ka met ka jong i keiñ Trai. Bad na ka bynta A Blei Kong Matilda Syiemlieh keiñ ko Trai, ngi duwai keiñ ko Kynrad A Blei. Trai, ka dei ka kti kaba tyrsan keiñ ko Kynrad A Blei keiñ Pa. Bad Trai nga duwai ruh men ri men sumar ïa i A Blei khyllung Trai ba don ha ka kpoh ka jong i keiñ ko Kynrad A Blei. Trai, ka don ka jingïada ko Trai, ka don A Blei ko Trai Jisu ba ko Trai ka jingkyrkhu ka jong me Trai ïa ka jingim ka jong i keiñ ko Pa. Bad Trai ngi wan ïa kaban ainguh ruh A Blei jong nga Trai na ka bynta A Blei ko Trai i Bah Teiborlang Kharbuli A Blei keiñ Trai, me la dep leh ïa ka kam ba A Blei ko Trai ha ka met ka jong i Trai, ka khlieh ka jong i keiñ ko Kynrad A Blei. Trai, da ba ka jingïam snam ka jong me Trai la pynkhia ïa i keiñ Trai. Bad Trai, ka dei ka janmiet A Blei, ngi duwai ïa ka jingpynkhia kaba janai ka jong me Trai ha ka met ka jong i keiñ ko Kynrad A Blei. Nga kren ko Trai na kane ka jaka Trai ïa ka jingpyllait ka jong me ko Trai ha ka met ka jong kine ki briew ki jong me keiñ ko Pa. Trai, ngi ngeit A Blei ko Trai ba ka jingduwai jong ki bahok A Blei ka dei ka janmiet ko Trai, ka dei kaba lah shibun keiñ ko Pa. Ngi ai lut sha me ka burom ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Te ha kane ka janmiet nga don katto katne ki jingpyntip kiba donkam, sngewbha ïa ka ban shahshkor. Ka Bible study kaba ngi ju ïoh ha kane ka jaka, man la ka sngi ba ar, ha ka por 5:30, bad ngi khot sngewbha bad ngi ïawer ïa phi iwei pa iwei, phi lah ïa ka ban wan sha kane ka Bible study, phin ïoh jingkyrkhu ha kane ka Bible study kaba ngi ju ïoh man la ka sngi ba ar na kane ka jaka. Bad kumjuh ruh ïa ka jingïaseng duwai kaba ngi ju ïoh ha kane ka por, ha kane ka jaka ha ka por 6 baje man la ka sngi Thohdieng. Ngi pdiang sngewbha bad ngi kyntu ïa phi ïa kaba phin biah sha kane ka jingïaseng, bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi iwei pa iwei. To U Blei un kyrkhu ïa kaba ïoh ïa kane ka jingpyntip ha kane ka janmiet. Nga aiti noh ïa kane ka por ha i Pastor P. R. Dyndoh kum ka dak jong ka jingkmen ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngin ïohsngew, nga kwah ïa kaba phin ai ka jingthap kti sha U Trai. Ai khublei ïa phi baroh kiba wan. Kyrpang eh nga ai khublei ïa baroh kiba don shabar shajrong. Nga ïohi, nga kiew shajrong, nga ïohi ka la khapngiah shajrong ruh. Bad ngi ngeit ngi la kham ker kito ki jaka. Te nga ai khublei ïa phi kiba shong shajrong, ïa phi baroh kiba shong shabar, bad kiba don hapoh kane ka hall. Kyrpang ruh nga ai khublei ïa kito kiba don ha ïing ha sem, kiba peit ïa kane ka program ka jong ngi ha kane ka por kaba ngi don ka jingkhawai U Trai. Bad nga tip shai ba ngi la ai katto katne ki jingpyntip lypa naduh mynta kane ka Sunday kaba la dep, ba kan don kane ka jingkhawai U Trai ha kane ka sngi. Bad nga ngeit ba kham bun na pdeng jong phi, phi kham bun na pdeng jong phi, phi tip ïa kane ka program, lehse don na pdeng jong phi ki bym tip bad phi wan ha kane ka janmiet, ha kane ka jaka ruh. Ngi ngeit hadien ba nga la kren ïa ka ktien ka jong U Blei, kan long ka jingmyntoi ïa phi baroh, bad phin lah ban shim ïa ka jingkhawai U Trai. Haleluya. Nga ngeit kito kiba shong na ïing na sem ruh, phi lah ban sngap lang ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Bad hadien ba nga la hikai ïa ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa phi ruh kiba don na ïing, ba phi ruh phin lah ban sngewthuh. Lada phi la pynkhreh lypa ban shim ïa ka jingkhawai U Trai, nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa phi ha la ka jong ka jong ka ïing ka sem. Te ha kane ka por ngan pule ïa phi na ka Baibl kawei ka dkhot, bad nangne ngan sdang ïa kane ka jingkren katba lah ngan ïaleh ban pynlyngkot, namar ngi don ka jingkhawai U Trai ha kane ka por. Katno ngut phi ngeit ba haba ngi don ha ka jaka ïa ka ban shim bynta na ka jingkhawai U Trai, ka dei ka hukum kaba U Jisu Khrist u la buh beit, ba ngin kynmaw ïa ka jingïap ka jong U Jisu bad ïa ka jingshah jong u. Haleluya. Kane ka dei kaba U Blei u la buh beit, bad ngim leh niam ïa ka. Hynrei ngi da burom bad ngi tip ba kane ka don ka bor. Lada don na pdeng jong phi hangne, phi jngai na U Blei, ai kane ka janmiet kan ïalam biang ïa phi sha jan jong U Trai. Haleluya. Lada don na pdeng jong phi hangne, phi don na pdeng jong ka jingnoh mynsiem, ka jinghiar ha ka jinglong jingim jong phi, phi wan khnang hangne ban shim ïa kane ka jingkhawai U Trai, kan ym long kaba pyntieng ïa phi, hynrei kan dei kaba pynjan ïa phi sha U Blei. Haleluya. Kaba lai kaba nga kwah ngan ong ha kane ka por, lada phi don lei lei hapdeng jong ka jingïaleh jong ka jingpang ka jingkhrew, lada ka jingpang ka ïaleh ha ka met ka jong phi, ngeit ba katba phi dang shong hangne ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, bad kaba bud nangta haba phi shim ïa kane ka um sohwaiñ kaba long ka snam ka jong U Trai, bad kane u kpu ba long ka dur jong ka met ka jong U Jisu Khrist, ai phin ngeit ha kane ka janmiet ba ka jingpynkhiah kan wan ha ka met jong phi ha kane ka jaka mynta ka janmiet. Katno ngut phi ngeit ba ka don ka bor haba ngi shim bynta na ka miej ka jong U Trai? Haleluya. Haleluya. Te nga kwah ha kane ka por ngan pule ïa phi na ka shithi kaba nyngkong ki Korinth, ka lynnong kaba 10, ngan pule kawei ka dkhot, lehse kaba pynduh mynsiem ïa phi khyndiat, kaba ong kumne. U Apostol Paul u thoh ïa ka jingbuh beit hapoh jong ka jingkhawai U Trai. U ong ïa kine ki ktien: Phim lah ban dih na ka khuri ka jong U Trai bad na ka khuri ki ksuid. Phim lah ruh ban ïoh bynta na ka miej jong U Trai bad na ka miej jong ki ksuid. Nga kwah ngan kren mynta ka sngi shaphang ka bor jong ka miej ka jong u Syiem. Lehse nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga ha kane ka janmiet, ka miej ka jong u Syiem. Ngan ym ong ka miej jong U Trai, hynrei ngan ong ka miej ka jong u Syiem. Namar nga kwah ba ngan kren ïa kane ka jingkren ba kan ïalam ïa phi ba phin sngewthuh haduh katno ka long kaba khraw ban don bynta ban ïoh shong ha ka miej jong u Syiem. Haleluia. Lehse phi lyngngoh, phi pyrkhat. Nga kwah ngan ong ïa phi ïa kane ka jinghikai kaba nga kren ha kane ka por. Nga kwah ha kane ka por ba phin shim khia ba ym dei satia ki riew madan riew paidbah kiba lah ban shim bynta na ka miej jong u Syiem. Ki dei ki briew kiba kham kyrpang. Haleluia. Ong lang haleluia. Kren ïa phi kiba peit na ïing na sem, nga kwah mynta ka sngi ba ngan kren shaphang ka miej ka jong u Syiem ha kane ka jaka. Apostol Paul une u pyndonkam da kaba ong ka miej jong U Trai kam dei kaba bakla. Nga ngan ong phim lah ban shim bynta na ka miej jong ki ksuid bad ban don bynta ha ka miej ka jong u Syiem jong ki syiem. Haleluia. Haleluia. Ngi don kane ka miej kaba khraw kaba U Blei u la pynkhreh. Bad nga kwah ngan kren ïa kane ha kane ka por. Pynleit jingmut namar nga kwah ngan kren ha ka rukom na ka Testament kaba rim katto katne. Bad ngan sa wanrah ïa ka sha ka Testament kaba thymmai. Phi, lada nga kren shaphang ka jingshim bynta na ka miej jong u Syiem. Lehse wat haduh mynta ruh ki briew ki dang long kumta hi. Ym don mano mano ba lah ban ïa don bynta ha ka miej ka jong u Syiem. Ka point kaba nga kwah ngan kren ha kane ka por ka dei, dei tang ki briew kiba la da shah khot kyrpang. Phin ong amen ïa kata ka ktien. Dei tang ki briew kiba la shah khot kyrpang. Ki riew madan riew paidbah kiba khlem shah khot, ngan ong beit da kata ka ktien, kiba khlem shah khot kim ïoh rung hapoh ka ïing syiem bad kim don hok ruh ban shong ha ka shuki ha ka miej kaba u Syiem u don. Nga kwah ngan pyni ïa kata mynta ka sngi. Ngan buh ïa kane ka miej ka jong u Syiem hajrong mynta ka sngi. Haleluia. Haleluia. Ba haba phi mut ban shim bynta na ka miej ka jong u Syiem, kaba nyngkong eh kaba phi dei ban tip ka dei ba kiba ïoh bynta na ka miej ka jong u Syiem ki dei ki special invitee. To ngin ong lang amen. Ki dei kiba la invite ïa ki. Ki dei kiba la da khot kyrpang. Ki dei kiba da wan ha ka rukom kaba ki da tip shai ba u Syiem u ithuh ïa ki, bad ma ki ki ithuh ïa u Syiem, bad ki da wan ruh da ka jingsngewburom namar ba ki shah khot, bad haba ki shong ha ka miej jong u Syiem ki dei kiba don burom. To ngin ong lang amen. Ong sa shisien amen ïa kata ka ktien. Bad dei na kata ka daw ha kane ka por haba nga kren ïa ka miej jong u Syiem, nga kwah phin peit lypa sha kane ka miej kaba ngi la pynkhreh, kaba u Jisu u la pynkhreh ïa ka. Ym dei satia tang na kane ka um sohwaiñ da une u kpu, kane ka dei tang ka dak, tang ka dur. Hynrei kynmaw ïa kane ka miej ka jong u Syiem. U Jisu u khlem pynkhreh da kawei pat ka rukom briew, hynrei u la pynkhreh da ka jingïap jong u bad da ka jingmihpat jong u, da ka snam jong u, bad u la khot ïa ngi. Haleluia. Haleluia. Nga sngewkmen namar nga kren ïa kane ha kane ka por. Ngi dei ki riew paidbah ka jingshisha, ki bym bit wat ban don bynta ha ka jingshakri ïa U Blei. Hynrei namar ba u Jisu u la pynkhreh ïa ka. To ngin ong lang amen. Haleluia. Ngi dei kiba la shah khot kyrpang. Amen. Ong lang haleluia. Na kata ka daw lada phi mut ban shim bynta na ka miej jong U Trai, nga shu shim khyndiat ïa kane kum ka jingai jingmut. Nga kwah phin tip lypa ïa lade ha kane ka por ba phi dei ban thikna bha ba phi dei kiba la dep shah khot da U Trai. Amen. Ong lang amen. Ngam kwah ba ngin poi sha ka jinglong niam, ba ngin leit jingïaseng tang ha ka sngi kaba don jingkhawai U Trai. Haleluia. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ngin ym ïa khapngiah tang namar ba don ka jingkhawai U Trai. Nga kwah ba ngan kren ïa kane kumba ka long. Ngin ym poi biang sha juh ba ngin leit jingïaseng shisien lano em. Hynrei nga kwah ba ngan kren ïa phi baroh ha kane ka jaka. Kynmaw, haba ngi ïoh ka lad ban shim bynta ha kane ka jingkhawai kaba U Blei u la pynkhreh, ka dei kaba U Blei u la da khot kyrpang. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, phi dei ban thikna bha ïa lade mynta ka sngi ba U Jisu u la dep jied ïa phi. Phi la ïoh ïa ka jingpynim bad phi la shah khot sha ka hima ka jong U Blei bad phi dei ki khun trai ki jong U Blei. Haleluia. Haleluia. Phim dei ki briew pyrthei. Phim dei kiba ïaid shabar sha lynti syngkien, ba ïaid kulmar. Nga ngeit ha kane ka por tang kata ka ktien ka la biang ba phin sngewthuh ba ngim dei kiba leit jingïaseng shisien lano. Ngi dei kiba don ha ka jingïadei bad une u Syiem jong ki syiem man la ki sngi. Haleluia. Ong lang haleluia. Kren ïa phi baroh ba wan jingïaseng ne shajrong shapoh sha kine ki jaka baroh, da kaba burom nga kren ïa kine bad da ka jingkitkhlieh. Nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin khapngiah man la ki sngi. Haleluia. To ngin wad ïa ka khmat jong U Blei, ngin shakri U Blei. Namar u la jied kyrpang ïa ngi. Haleluia. Haleluia. U la khot kyrpang ïa nga bad ïa phi da ka jingïap jong u, da ka jingshah jong u, da ka jingjngem snam jong u. U la pynlait ïa nga bad ïa phi na ka pang na ka khrew, bad u la pynlong ïa ngi ki khun jong U Blei. Na kata ka daw nga kwah ngan ïalam ïa phi sha kane ka ktien ka jong U Blei. La slem bha mynshuwa nga kren ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, bad mynnin nga shong ha ïing nga pyrkhat mynne, nga pyrkhat ïa kane ka ktien kaba wan ha ka jingmut jong nga kaba ong, ka miej jong u Syiem. Ngan ïalam ïa phi sha ka Testament kaba rim bad ngan kren ïa kane ka khubor ha kane ka janmiet. Ong, nga da ngeit ba kane ka khubor kan kylla long kaba kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Sngap bha, ngan pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei. Phin da pule na kane ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Samuel. Sngap bha, na ka lynnong kaba 9. Ngan pyni ïa phi khyndiat, shuwa ïa kaba ngan pule na ka lynnong kaba 9, ngan pyni ïa phi ïa u David khyndiat. U David u dei u briew uba kham kyrpang ha ka Baibl. Une u briew u mih na ka jaka kaba poh, lah ban ong khyndiat, namar u trei naduh dang khynnah u don sha lum. Hynrei U Blei u la khot ïa u bad u la pyndonkam ïa une u briew. U la ïeng na ka bynta ka jaitbynriew Israel bad u la lah ban leh shibun kiei kiei. Bad nga shu kren lyngkot ïa kane, U Blei u la kyntiew ïa une u briew na ka jinglong riew madan riew paidbah sha ka kyrdan ba un long syiem jong ka jaitbynriew Israel. Amen. Na pdeng ki syiem baroh jong ka jaitbynriew Israel, nga nud ban ong ha ka Baibl ki Israel haduh mynta ka sngi ki kham burom ïa u David. U dei u briew uba shem sngewbha katta katta na U Blei. Uba U Blei na ka daw jong u u map wat ïa ka pateng kaba lai bad kaba saw pateng. Namar U Blei u don ka jutang bad une u briew. Amen. Amen. Bad ha ka por kaba u David u dang im ha ka por jong ka jingïaleh, u Saul u dei u syiem jong ka jaitbynriew Israel. Ka don ka por kaba u David u ïoh ban shong ha ka miej ka jong u Saul. Hynrei ka don ka por kaba u Saul u mut ban pynïap ïa u ha ka miej bam. Bad phi pule na ka Baibl, hadien nangto u David u hap ban phet. Hynrei ka jingdon ryngkat jong U Blei ka don bad u, u ïaid bad ka jingpynsleh. Bad shuh shuh ngan pyni ïa phi kham bniah khyndiat khnang ba phin ïoh ïa ka khubor. Hadien katto katne por U Blei u kynriah noh na u Saul bad ka jingïaleh ka wan ïa u na ki mynsiem bymman. Bad une u briew wat la da u shong ha ka khet hynrei ka don ka jingjynjar ïa ka jingim jong u bad khatduh une u briew u ïap. U ïap ha la ka jong ka waitlam. U khun jong u ba u ïeit eh, u Jonathan, u ruh u ïap lang. Bad ha kane ka ïing kaba dei ka ïing syiem, nga kwah ngan ïathuh ïa phi kane khnang ba phin ïoh ïa ka message. Ka Kane ka ïing ka dei kaba la tim lah ban ong ha kata ka rukom namar U Blei u da pynmih ïa u syiem hangne ban pynduh jait syndon ïa kane ka ïing. Bad da phi pule ha ka Baibl, ha kawei ka sngi, hadien ba u Saul u la ïap, u Jonathan u la ïap, u Jonathan u don uwei u khun, uba dang kha, uba dang rit, dang khynnah, dang khyllung nga mut ban ong. Ïa uba la buh hapoh ka ïing jong une u hynmen uba kyrteng u Ishbosheth. Ki shipai ki jong u David ki wad ïa kane ka ïing syiem, nga mut ban ong ïa kane ka ïing jong u Saul, bad ki da shun namar balei, ki la jynjar palat, bad mynta ka dei na ka lynti Blei ruh ba kane ka ïing ka hap ha ka jingïaleh, bad ki shipai ki leit ban wad, ïoh dang don mano mano na ka ïing jong u Saul. Bad ha kane ka por une u khun jong u Jonathan, lehse ngan pyndonkam na ka ktien khnang ba phin shai, u ksiew jong u syiem Saul, u khun jong u Jonathan. Um don kpa, um don kpa rat shuh, um don shuh mano mano. La shu ri ïa u da ka nongtrei. Ki wan ki shipai, ki wan wad. Bad la pynïap ïa u Ishbosheth hapoh jingthiah. Bad lada phi pule ha ka Baibl, kato ka nongtrei ka ïohi ba ka jingim jong ka ruh kan sa ïap, ka phet nadien ïing, ka mareh sha wah, ka shim bad kato ka jaiñ ïit, ka bah ïa une u Mephibosheth, u khun ksiew jong u syiem Saul. Ka bah ïa u Mephibosheth hapoh ka pneh, hapoh kane ka met jong ka, ka bah da ka jaiñ ïit bad ka mareh ïa ka lum ka wah, bad namar ka jingphet da ka jingsheptieng, lada phi pule na ka Baibl, ka kum pynhap ïa u ha ka por ba u dang khynnah. Bad haba ka pynhap ïa u halor jong u mawsiang, u hap bad u kdiah ki kjat baroh artylli naduh ba u dang khynnah rit. Bad la shu ri ïa u ha kawei ka jaka da uwei u briew ba kyrteng u Siba. U shong ha kawei ka shnong kaba kyrteng ka Lo-debar. Ka dei ka jaka kaba long kum ka marten hangtei harum Mawlai Mawiong. Na ka jinglong syiem u poi sha ka jaka ba u shong, sha ka jaka Lo-debar. Kane ka Lo-debar ka dei ka jaka kaba ki bret ïa ka ñiut ka ñier, bad u shong hangta. Ka jaka kaba jakhlia, la shu ri ïa u da uwei u briew uba kyrteng u Siba, la pynrieh ïa u Mephibosheth. Tang ba u heh hangta, um lah ïaid, u dei uba dkoh ki kjat. Ngan shu pule phi khyndiat na ka Baibl khnang ba phin shai. Sngap, ngan pule na ka lynnong kaba 2 Samuel lynnong ba 4, ka dkhot kaba 4. Bad u Jonathan u khun u Saul u don u khun uba dkoh ki kjat. Une u la 5 snem ka rta ba u la poi ka jingbna na Jezreel shaphang u Saul bad u Jonathan. Ka nongsumar ka la shim, ka la rah ïa u bad ka la phet ïap. Ka la jia te katba ka la pynkloi ban phet ba u la hap. Bad u la dkoh, bad ka kyrteng jong u ka long u Mephibosheth. Nga shait ïalap na une u briew ha ki jingïaseng ïalap. Hynrei mynta ka sngi ngan ym ïalap, ngan ai jinghikai shaphang ka miej ka jong u syiem. Khnang ba ngan ïoh mynsiem, to ngin ïoh ong lang haleluya. Haleluya. Une u briew u hap na ka jingbah jong kane ka briew. Bad u dkoh, u dei ïa ka jingshisha uba dei ban ïoh pateng ïa ka ïing syiem, hynrei namar ka jingbakla jong u kpa rat bad u kpa jong u, u poi mynta sha marten, ngan buh da kata ka ktien. Bad ka dkoh shong kum u nongkhrong uba dei ban don ha ïing syiem, hynrei mynta u shong sha marten. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Lada phi pule ïa kane ka Baibl ha ka lynnong kaba 5, kitab Samuel kaba 2. Hadien ba la ïap lut baroh na ka ïing ka jong u Saul, ki shipai bad ki nongïalam kiba san kiba khraw ki wan wad ïa u David bad ki ong, dei ma me uba ïeng na ka bynta jong ngi. Na kata ka daw ngi ïa rai lang baroh ba ngi kwah ba men long noh ma me u syiem jong ka jaitbynriew Israel. Haleluya. Haleluya. Bad la pynsleh syiem ïa u David. Bad mynta u long u syiem uba khraw ha ka jaitbynriew Israel. U David u leh kumno? U wallam ïa ka synduk jutang ka jong U Trai, wat lada u bakla, ka don ka jingïap, hynrei u wanrah biang ïa ka sa shisien bad u don hapoh ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Haleluya. Ong lang haleluya. Peit, ngan pyni ïa phi ha kane ka por na ka lynnong kaba 9. To ngin ïa pule na ka lynnong kaba 9. Ynda haba u David u kiew ha ka khet, to ngan shu pule khyndiat ïa ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 15. Bad u David u la synshar halor ki Israel baroh, bad u David u la leh ïa ka jingbishar bad ïa ka hok ïa ki briew jong u baroh. Mynta u shong, peit sha nga khyndiat, peit sha nga. Mynta u David u dei uba long powerful. U don ha ka jaka kaba U Blei u kyntiew ïa u. U don hapoh ka ïing syiem. Ka ktien jong u ka dei kaba baroh ki khynñiuh. Bad mynta u don ha ka bor. Nga shait sngewtynnat ba ngan kren ïa kane bad nga kwah ba kane kan ïoh rung ha ngi. Lada U Blei u kyntiew ïa ngi, to ngin don kane ka jinglong. To ngin ïa ong lang amen. Ong shisien amen. Nga shait sngewtynnat bha ïa kane, nga shait study man la ka por. Bad man la ka por ba nga pule ha kane ka lynnong kaba 6, kaba 7, kaba 8 bad kaba 9, nga shait ïoh jinghikai na une u briew. Mar shen kiew ha ka khet u wad ïa ka synduk jutang. Haleluya. Kata ka dei kaba ngi donkam ban tip barabor. Wat shaniah ha ka spah, wat shaniah ha ka jingnang jingstad, nga kwah phin wad ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei. Haleluya. Bad hadien ba u la ïoh ïa ka synduk jutang, phi tip, ynda u kiew ha ka khet, u khlem kylli katno ka military power u don. U khlem inquire katno ka budget jong ka jaitbynriew Israel, ka finance department katno ka don pisa. Ïa kaba kiwei ki wad ïa kata. Hynrei une u briew u khlem wad ïa kata. Ngan pule phi ka lynnong kaba 9. Ha ka lynnong kaba 9 u David u ong, dang don em uno uno ba pynsah na ka ïing u Saul ba ngan ïoh leh isynei ïa u na ka bynta u Jonathan? Nga kwah ngin ïoh ïa kata ka dohnud. To ngin ïa ong lang amen. Ong shisien amen. Ha ka jingshisha u David u dei uba khlem ïoh shongsuk namar ka daw jong ka ïing ka jong u Saul. U la dei wat ban duh ïa la ka jong ka jingim man la ka por. U la poi ha ka jaka kaba kordit namar ka jingbeh thong jong ka ïing jong u Saul. Hynrei ynda haba u David u kiew ïa lade ha ka bor, u don bor mynta bad u don hok ruh ïa ka ban pynïap lut na ka ïing jong u Saul. Pynban ynda haba u kiew ma u ha ka khet u khlem ong kumta. Nga nud ban ong ka pynlyngngoh ïa kiba bun ba u David u ong, u shong ha ka meeting kaba heh, ha kaba don lang ka council jong u. Bad kito ki ministers baroh ki shong pyllun ïa u namar u dei u syiem ba don bor. Ki pyrkhat ba un ong ngin ïaleh thma aïu, ne ngin ïaleh kumno, kiei ki strategy jong ka jingïatreikam ha kane ka hima, namar mynta nga shong ha ka khet. Hynrei ka ktien kaba mih na ka dohnud jong u David ka dei kaba nyngkong eh kaba mih ka dei, u kylli pynban ïa ki briew kiba khraw jong u. Dang don ne em uno uno uba dang sah na ka ïing u Saul? Namar nga kwah ngan leh isynei ïa ka ïing jong u. Haleluya. Balei phim ong haleluya? Tang ngin ym don ka mynsiem pynhiar kput haba U Blei u la kyntiew ïa nga bad ïa phi. Ong lang amen. Tang ngin ym revenge ïano ïano. Haleluya. Tang ngin ym leh da kaei kaei kaba sniew ïano ïano. Haba U Blei u kyntiew ïa ngi, tang ngin don kane ka dohnud jong ka jingsngewsynei. Haleluya. Haleluya. Phi ïohi ynda ba u la kiew ha ka khet, u don kane ka dohnud kaba sngewsynei, u ong, dang don ne em uno uno na ka ïing ka jong u Saul, na u Jonathan, uba nga ïeit eh ïa u? Dang don ne em kiba dang sah? Bad nga nud ban ong, katu ka dorbar baroh kawei ka kynjah beit jar. Namar u khlem ong dang don ne em na ka ïing jong u Saul ba ngan ïoh pynïap. Hynrei u ong dang don ne em uba don na ka ïing jong u Saul ba ngan ïoh leh isynei ïa u. Haleluya. Te ka daw phi sa ïoh, sa ong U Blei, u ai kane ka certificate ïa u David, u ong nga la shem ïa u briew na ka ïing jong u Jesse, u briew uba don ka dohnud kum ka jong nga, ong U Blei. Haleluya. Ha kiwei ki kyntien, u briew uba don ka dohnud kaba ïasyriem, kaba long kum ma nga. Haleluya. Haleluya. Katno ngut phi tip ba U Blei u dei uba dap da ka jingisynei? To ngin ong lang amen. Bad u David u ïoh ïa kane ka jinglong. Bad ynda u kylli ïa kane, khnang ban ym slem ngan pyni ïa kane ka jingjia. Ynda u kylli ïa kane ka jingkylli u ong, don mano mano ba dang sah na ka ïing jong u Saul ba ngan ïoh leh isynei? Ym don mano mano ruh ba tip. Namar ki la ïap lut. Sngap, ngan pule na ka Baibl. La don u shakri jong uwei uba na ka ïing u Saul uba kyrteng u Siba. Bad haba ki la khot ïa u sha u David, u syiem u la kylli, me u Siba? U ruh u la ïathuh, u shakri jong me long uta keiñ. Bad u syiem u kylli, don ne em uno uno ba dang sah na ka ïing u Saul ba ngan ïoh leh ïa ka jingisynei U Blei ïa u? U Siba u ïathuh, u ong ha u syiem, dang sah sa uwei u khun jong u Jonathan. To ngin ïa ong lang, dang sah sa uwei uba dkoh ki kjat jong u. Phi tip, man la ka por ba nga pule kane bad nga shait ïalap, nga shait jaw mat. Ka ktah ïa ka dohnud jong nga bad nga kwah phi ruh nai sngap ïa ka kum ka story. Ai kan long im kane ka khubor mynta ka janmiet. Haleluya. Ong lang haleluya. U Siba u ïeng da ka jingsheptieng u ong, dang don uwei uba dei thik u khun jong u Jonathan. Tangba u dei u bym myntoi. Namar u dei uba dkoh ki kjat baroh artylli. Sngap, ngan pule. U syiem u kylli, u ong, u don hangno? U Siba u ïathuh, u syiem u ong, ha khmih ha ka ïing u Makhir u khun u Amiel ha Lodebar. Ha ka jingpule Baibl jong nga nga ïohi ba kane ka Lodebar, nga la wad bha ïa kane ka jingthoh ruh, nga ïohi ba ka dei ka jaka kaba ki shong ki briew kiba poh. Bad u syiem David u ong ïa kine ki ktien, u la phah bad u ong, wallam ïa u na ka ïing u Makhir u khun u Amiel na Lodebar. Sngap ha. Haba u Mephibosheth u khun u Jonathan u khun u Saul u wan ha u David, u dem ngon bad u nguh dih, bad u David u ong, Mephibosheth. U ruh u ïathuh u ong, ha khmih u shakri jong me. Sngap ha. U David, ka ktien kaba mih nyngkong na u ïa u Mephibosheth u ong, wat sheptieng. Kwah phin sngap ha, ngan pyni da ka, nga ïohi ïa kane ha ka por ba nga pule. Ha ka por ba u David u phah ïa ki shipai ban leit wad ïa u Mephibosheth nangne na Lodebar, nga kwah phin peit ïa nga namar kane kan kyrkhu ïa phi. Bad ynda la phah khubor ba u David u phah wad da ki shipai ïa u Mephibosheth uba dkoh na ki kjat baroh artylli. Nga nud ban ong u Mephibosheth um lah ïaid, u shu par, u shu kyrsih ha madan. U shong ha ka jaka kaba jaboh, u bam kat kaba ïoh. U briew u bym don ei ei shuh ka future ha ka jingim jong u. Uba la kyntait, uba la ïap lut, uba sah marwei, u long kum u mrad. U long ïalade ruh u ong, ngan sa pule sharum, u ong kumne, nga long kum u ksew uba la ïap. U ong kumta hi ma u, u phla, u Mephibosheth u phla ïa kata ka ktien. Nga nud ban ong, nga pule ma nga, nga ïoh kumne ka picture. Ha ka por ba ki shipai ki wan wad ïa une u Mephibosheth, nga nud ban ong ka jingsheptieng, u rung sha khrum, u ring sha kyndong. U kyrsih namar u tip beit ïa u Saul la pynïap, ïa u kpa jong u la pynïap, ïa baroh kaba dei na ka ïing jong u la pynïap, uba sah sa tang ma u. Bad mynta u phah wad sa ïa u bad un pynïap. Bad ka dkoh, bad ka jynjar, bad mynta ka jingsheptieng ka wan ha u Mephibosheth. Bad ki wan shim ïa u na kane ka ïing jong une u Makhir na Lodebar, ong ka Baibl. Bad nga nud ban ong, Mephibosheth da ka jingkhynñiuh, da ka jingsheptieng u leit bad u rung ha ka ïing jong u Syiem David. Haleluya. Haleluya. Bad nga pyni ïa phi nangne ba phin ïohi kane ka picture. Bad ngan sa wanrah sha kaba kynjah mynsiem. Ynda la wanrah ïa u Mephibosheth ha ka ïing ka jong u David, u David u ïohi ïa ka khmat jong u Mephibosheth ba ka la kylla dur namar u la sheptieng ïa u ïap. Hynrei ka ktien kaba mih na u David, nga ïohi ba u David u don ka jinglong kaba U Blei u thep ha u kaba khraw palat. Haleluya. U ong ïa u Mephibosheth, u ong ïa kine ki ktien. U David u la ong, wat sheptieng. Naba ngan leh isynei ïa me. Haleluya. To ngin ïa ong lang amen. Ong nga ngeit ka dohnud jong kitu ki riewkhraw kiba shong sawdong ïa ka khet jong u David bad ïa ka dohnud lei lei ka jong u Mephibosheth. Nga nud ban ong ka kyndeh bad ka kylla ka rukom pyrkhat baroh ba u David u pynmih ïa ka ktien, u ong, Mephibosheth, wat sheptieng. Naba nga phah khot ïa me, ym dei ba ngan pynïap ïa me. Nga phah khot ïa me ba ngan ïoh leh isynei ïa me. Haleluya. Tang ngin ïa ong lang haleluya. Nga phah khot ïa me namar nga kwah ngan leh isynei, wat sheptieng. Sngap ha, ka Baibl ka ong kumne. U ong, u David u la ong ha u, wat sheptieng naba ngan leh isynei keiñ ïa me shisha na ka bynta u Jonathan u kpa jong me. Ngan ai noh ïa me ïa ka khyndew baroh ka jong u Saul u kpa jong me. Nga sngewbang ïa kane ka ktien bad kane ka dei kaba ktah ïa nga. To ngin ïa bud lang, ong, bad men ïoh bam kpu. To ngin ïa ong da ka sur kaba jam, bad men ïoh bam ha ka miej jong nga ha la ki sngi. Haleluya. Haleluya. Na Lodebar, na Marten, na ka jaka jong ka jingtheh ñiut. La khot ïa u na ka jaka kaba ym poi pyrkhat. Ba la wanrah ïa u sha ïing syiem. Um dei ruh ba lah ban trei ban ktah, u dei u bym myntoi. Tang ba u don u syiem uba don ka dohnud kum ka jong U Blei. Ong lang amen. Uba ka dohnud jong u ka khraw. Ba u ong, wat sheptieng Mephibosheth. Nga kwah ba ngan leh isynei ïa me namar ka daw jong u Jonathan. Ngan ai ïa kaba sah ka jong me baroh. Bad kaba nga sngewtynnat u ong, men ïoh bam kpu ha ka miej jong nga man la ka sngi. Haleluya. Nga kwah phin ong haleluya. Ngam tip haduh kano ka ktah ïa phi, hynrei ïa nga man la ka por ba nga ïalap ïa kane, ka hit ïa ka dohnud jong nga bad ka don ka por nga long emotional. Teng teng nga ju jaw mat ruh. Bad ngan ïathuh ïa phi, sngap ha, shuwa ba ngan poi sha ka khubor, ngan pule shuwa ïa kane. U Mephibosheth u la nguh bad u la ong, u shakri jong me u long aïu, haba me khmih ïa nga kum ïa u ksew uba ïap? Kaei kaba pynlong ïa me ba men phah khot ïa nga bad ba me dang leh bha ïa nga haba nga dei uba mih na ka ïing kaba long nongshun ïa me? U tip ïa ka history, u tip ïa ka jinglong ka ïing jong u. Kaei kaba pynlong ïa me David ba men leh isynei ïa nga? Bad ym dei tang kata, me khlem peit ïa ki jingdukhuh jong nga. Phi tip, lada ngan ïathuh ïa phi hangne, lehse nga dang don por. Wat la nga ong ngan ym kren jrong, ngan ïathuh ïa phi khyndiat ha kane ka por. Artylli ki jaka kiba don ka aiñ ha ka jaitbynriew Israel, kiba la kheiñ kyrpang ïa ki bad la kheiñ kyntang ruh ïa ki. Kaba nyngkong ka dei ka temple. Amen. Phi kynmaw ka por ba u Petros bad u Ïoannis ki leit rung sha ka temple ha ka lynnong ba 3 Kam Apostol. Phi kynmaw utu ba dkoh u shong ha khmat jong ka temple u khrong. Ynda u khiah, phi kynmaw kaei kaba u leh nyngkong? U ïeng joit, u ïaid rynsied, u rung sha ka temple. Balei? Namar ka don ka aiñ ha ka jaitbynriew Israel ba kiba pang ñiangthohlieh, kiba duna ka met, kiba dkoh ki kjat, kim lah ban rung sha ka temple. Amen. Dei tang kiba biang kiba ïoh rung temple. Bad kaba bud nangta ka dei ka ïing syiem ruh. Ka dei kaba uba dkoh, uba matlah, uba duna um ïoh leit ha ïing syiem. Bad ngan ong ïa phi kane ka ktien, sngap bha. U David u pynkheiñ ïa ka aiñ briew, u pynïeng ïa ka nongrim Blei. Balei phim ong amen ïa kata ka ktien? U David u pynkheiñ ïa ka aiñ kaba don ha Israel. Ha ka por ba u don ma u kum u syiem, namar u pynïeng ïa ka aiñ ka nongrim Blei, u kwah ban pyndap ïa ka ïing syiem da ka jingdon ryngkat jong Blei bad da ka jingleh isynei ka jong Blei. Haleluya. Te ngin ïa ong lang haleluya. U syiem u khot ïa u Siba u shakri u Saul, u ong ha u, ïa kita kiei kiei baroh kiba dei ki jong u Saul bad ki jong ka ïing jong u baroh nga la aiti noh ha u khun jong u kynrad jong me. Ma me te bad ki khun shynrang jong me bad ki shakri jong me, phin rep ïa ka khyndew na ka bynta jong u. Bad men wallam shapoh ïa ka jingmih khnang ba u khun u kynrad jong me un ïoh kpu ba un bam. Nga sngewtynnat ba u ong, hynrei u Mephibosheth u khun u kynrad jong me un bam kpu ha la ka sngi ha ka miej jong nga. Haleluya. Haleluya. Bad ka Baibl ka ong, u Siba te u la don 15 ngut ki khun shynrang bad 20 ngut ki shakri. Ynda kumta u Siba u la ong ha u syiem, katba kum kita kiei kiei baroh ba u syiem kynrad jong nga u la hukum ïa la u shakri, kumta u shakri jong me un leh keiñ. U Mephibosheth te u la ong ha u syiem, un ïoh bam jingbam ha ka miej jong nga kumjuh kum uwei na ki khun syiem. Haleluya. Kumjuh kum uwei na ki khun syiem. Sngap ngan pule lut. U Mephibosheth u la don u khun uba dang khynnah uba kyrteng u Mika. Bad baroh kat kiba shong ha ka ïing u Siba ki long ki shakri ïa u Mephibosheth. Kumta u Mephibosheth u la shong duh ha Jerusalem, naba u la bam jingbam ha la ka sngi ha ka miej jong u syiem. Te uba dkoh na ki kjat jong u baroh ar. Haleluya. Namar ba kane ka miej ka donkam hapoh, lada kan don hangne stage ngan pyni ïa phi ha ka jingïohi jong nga ïa ka miej jong u syiem. Amen. Ong lang amen. Phi tip ynda haba u syiem u shong ha ka miej, ngan ïathuh ïa phi haba u phah khot ïa u Mephibosheth. Nga shu repeat khyndiat ïa kane, ka don ka jingsheptieng. Hynrei u David u ong ïa u Mephibosheth, wat sheptieng, naba nga kwah ban leh isynei ïa me. Haleluya. Haleluya. Te ngin ïa ong lang haleluya. Ngam tip ïa phi, hynrei nga kren ïa la ka jong ka jingim khyndiat. Nga shait pynwandur ïa la ka jong ka jingim bad une u briew, u Mephibosheth. Nga la bakla. Nga la hap noh ha ka jingbah jong kiba dei ban bah. Nga la dkoh ki kjat kiba kynja mynsiem. Don na pdeng jong phi hangne kham bun. Phi dei kiba la poi ha ka jaka kaba phi la dkoh lut ha ka jingim jong phi. Bad phi don ha ka jaka kaba phi la dei ban shah kyntait. Phi la dei ban don ha ka jaka kaba ym don ba ithuh ïa phi. Ong lang amen. Ngi don ka pop. Wat lada phi sngew biang kano kano, phi mih na ka ïing ba don burom kano kano, hynrei lada ka pop ka dei ka don ha ka jingim jong phi, ka dei kaba pyndkoh lut ïa ka jingim ka jong u briew. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, don na pdeng jong phi, nga kynmaw sah ïa ki briew kiba nga dang kylla kaba mut mynshuwa, namar kiba bun ha kito ki snem 85, 86, 87, 88, 89 haduh 90. Ka don ka jingtrei ka jong U Blei kaba khraw ha kane ka nongbah Shillong, ha kaba U Blei u pynim ïa ki briew kiba ngim lah ban mutdur, kiba long ki briew kiba ka imlang sahlang ka tieng, hynrei kine ki briew ki kylla kaba mut ba ki shem ïa U Trai. Bad nga shait ong ba, namar ba ngim dei ki briew kiba shai kum kiwei pat ki jaitbynriew, ha ka jingshisha ngi la dei ban thoh da ka history ïa ka jingtrei ka jong U Blei ha kito ki snem. Namar baroh kiba ïeng mynta ban long ki nongïalam ha kine ki balang kylleng, ki dei kiba mih ha kito ki snem. Ong lang amen. Nga dei uwei na ki briew kiba mih ha kato ka por. Bad shibun bah ki paralok jong nga kiba nga ngam ithuh, nga shu ïohsngew ha ka por ba nga kylla ba mut, ba nga shu bna ba uta ruh u la kylla ba mut, bad ngi shu bna ba uta ruh u la kylla kaba mut, bad baroh kine ki ïeng haduh mynta. Haleluya. Haleluya. Ka dei ka por naduh 82, 5 tharai lada ngam bakla, haduh 90, nga ïohi ba ka dei ka por ka jong ka jing raise up ka jong U Blei ïa ka jingshakri Blei ban raise up ïa ki briew sha ka leadership. Balei phim ong amen ïa kata ka ktien? Bad ha katu ka por kat uba mih uba wan ngi ïa ithuh namar para bym ïa long. Phim, ngam lehraiñ ban ong ïa kata. Ong lang amen. Kat haduh ba teng teng na ngi long jingïaseng ïalap, ba teng teng don ba pynthut ïa ngi ki khynnah surok, teng teng ngi ïa peit para ma ngi. Namar ngim ïa long shuh ban phai dien. Don uwei paralok jong nga u ong, ki la ïa pyntik palat ha ki jingïaseng ïalap, u ong ïa nga, ym long tang 5 minit. Nga ruh nga thap ïoh lang ka ding. Nga ong tharai ym lei lei, ynda aiti biang hadien 5 minit. Namar ki ïa pynpait ïa ki tube light ha ki jingïaseng ïalap. Bad ngan ïathuh ïa phi, kiba mih katu ka por ki dei kiba itieng, kiba dkoh. Don tang uwei paralok uba khlem dkoh lut imat. U kwah lang ban ong ba nga dkoh. U ai testimony, ban u ai testimony ngi ïa ïap ler namar u ong nga don ka pop kaba shyrkhei. Bad kata ka dei ba nga tuh soh. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ki briew kiba mih ha katu ka por ki dei kiba, ngan ong ïa phi, ki bym lah ban mutdur. Kiba ki briew ki kwah sngap tang ban da ki peit ki tieng. Nga la ju ïathuh ïa phi ba ynda nga kylla bamut don ki briew kiba la sngewtynnat ki don hangne ha ki jingïaseng mynta ki sngi. Kiba wan ïathuh pateng ïa nga ba iwei i kong i leit ïathuh ha uwei pat ba uto u la kylla. Ita iwei i kong i ong, wat ïa ngeit, u sohjaw u dei u sohjaw. Haleluya. Haleluya. Nga la ju ïathuh teng ïa kane ba kata ka ktien ka dei kaba eh palat ïa nga da ki taïew nga shong. Ong sohjaw. Nga pyrkhat ïa kata ka sohjaw te nga da jaw shisha. Namar nga pyrkhat sohjaw, sohjaw, sohjaw kam mih ei ruh em. Haba u dei sohjaw te u sohjaw beit te nga ong. Jaw te nga jaw shisha hi. Te tharai ngan kylla jaw biang. Te kata ka ktien kam mih answer. Nangno nangno ruh ngam mih jubab. Namar nga dei u briew ba dkoh ki kjat. Nga noh mynsiem ïa kata, nga tieng, nga pyrkhat man la ka sngi. Ong Trai, nga la da kylla shisha, me la pynim ïa nga, me la map ïa nga. Nga da ïeit palat ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Bad kata ka ktien sohjaw ka rung sah ha ka jingmut. Tad haduh kawei ka sngi mynmiet ba nga thiah, nga pyrkhat sah ïa kata ka ktien. Nga ong kane ka dei ka principle kaba U Blei u la buh ka nongrim. Ka bym lah ban pynkylla, u sohjaw un long sohjaw beit shirta. Un ym kylla thiang lano lano ruh. Amen. Nga pyrkhat ïa kata ka ktien ha kawei ka miet. Ngam nang ïoh jubab na Bible ruh ngam ïoh, nei nei ruh ngam ïoh, hynrei nga ïoh kawei ka idea. Bad nga ngeit ka dei na U Blei. Haleluya. Ka wan kum ka kynja sur ha ki shkor jong nga. Kaba ong, ha ka por ba pun ïa me, i mei i khlem pun sohjaw. Balei phim ong jam amen? Haba pun ïa me hapoh ka kpoh, ki ïa ap ïa me baroh shi ïing. Bad haba la kha ïa me, me dei uba thiang tam ha ka ïing baroh kawei. Balei phim ong jam amen? Ong jam amen. Hynrei ka dei ka pop kaba pynjaw ïa me shipor. Balei phim ong amen ïa kata ka ktien? Bad mynta me la mad ïa ka jingpynim. Originally me dei uba thiang. To ngin ïa ong lang amen. Bad ngi baroh mynta ka sngi ngi dei kiba thiang. Haleluya. To ngin ïa ong lang haleluya. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi, man ba nga ïalap ïa une u briew nga shait pyrkhat, Trai, ngi long kumne thik. Nga lei lei nga ong nga la dep hap na ka jingbah jong ki kmie ki kpa. Nga la dkoh ha ka rukom im. Ngam don lad ban ïaid beit. Ngam lah ruh. Namar nga dkoh. Bad nga ainguh ïa U Blei ba U Blei lyngba U Jisu Khrist Wan ban ïap ha ka diengphna. To ngin ïa ong lang amen. Haleluya. Haleluya. U wan ban shah. Bad katkum u Isaïah ka lynnong kaba 53 u ong, u la shim ha lade ïa ka jingbymhok jong ngi. Haleluya. Ïa kata ka jingbymhok jong ngi, ïa ka pop jong ngi, u la bah noh ma u. Haleluya. Haleluya. Bad nga sngewnguh ïa U Blei haba nga pule kane, nga ïohi ba kumba u Mephibosheth u shong ha ka jaka ka bym long. Nga ruh nga don ha ka jaka ka bym long, nga ngeit bun na pdeng jong phi mynshuwa phi don ha ka jaka ka bym long. Ong lang amen. Hynrei sngap ha, U Blei u wan wad ïa ngi. Amen. U Blei u wad, u kylli shano, shano, shano ki don. Bad ha ka ïa kaba biang U Blei u lap ïa nga bad ïa phi. Haleluya. Katno ngut phi sngewnguh ba U Blei ha ka ïa kaba biang u lap ïa phi? Amen. To ngin ïa ong lang amen. Ngan ym ïathuh lut ïa ka jingim la jong, hynrei ngam ju kwah shuh ruh ba ngan kynmaw. Hynrei nga tip shai ba dei U Blei marwei uba wan wad ïa nga. Haleluya. Bad ym don mano mano ruh ba lah ban wan wad ïa ngi. Dei U Blei uba wad. Haleluya. Bad haba u shem ïa ngi, u shem ha ka jaka ka bym long. U weng ïa ngi na kata ka jaka. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ynda u weng u rah ïa ngi sha ïing syiem. Haleluya. Haleluya. U rah ïa ngi sha ïing syiem. Bad ha ka ïing syiem U Blei u kwah ban ong ïa ngi kane kajuh ka ktien, wat sheptieng. Haleluya. Nga don ban leh isynei. Amen. Phi tip, phi tip ngan ïathuh ïa phi, don shibun kiba dang don shabar haduh mynta kiba khlem pat ïohsngew ïa kane ka jingkhot. Hynrei nga ma phi mynta ka sngi ngi dei ban sngewthuh bha ïa ka miej jong u syiem. Kaba u khlem ïit ïa ka ban wad ïa ki riewdonburom kiba biang. U jied ïa kiba la hap noh bad ïa kiba dkoh. Ong lang amen. Bad haba u shem ïa nga bad ïa phi, um lehraiñ ban pynrung ïa ngi ha ka hima ka jong U Blei. Haleluya. Kaba long ka ïing syiem kaba kham khraw ban ïa ki ïing syiem baroh. Amen. Bad haba u pynrung, nga sngewnguh ïa U Blei ba u David u ong ïa u Mephibosheth, Mephibosheth, wat sheptieng. Naba ngan leh isynei ïa me. Naduh mynta ka sngi men ym leit shuh sha Lodebar. To ngin ïa ong lang amen. Kwah ïa phi mynta ka sngi, la phi shim bynta na kane ka miej jong U Trai, to ngin ym ïa leit biang sha Lodebar. Haleluya. Haleluya. Ong lang haleluya. La phi shim, ong Trai ngan shim. Namar me la pynim ïa nga, me la khot ïa nga. Nga la ïoh mad ïa ka jingmap ei ka jong me. Nga dei uba la condemn, hynrei mynta me la pynksan da ka snam ka jong me. Haleluya. Bad mynta ngan ym leit phai pat sha Lodebar. Lada phi shim ïa kane ka jingkhawai Trai, shim da kata ka jingkut jingmut. Ban ong Trai ngan bam, ngan dih, ba ngan ïeng skhem, ngan ym phet shuh na ka ïing syiem. To ngin ïa ong lang amen. Ong shisien amen. Ngan shong ha ka ïing syiem. Bad u David u ong ïa u Mephibosheth, ym dei tang ba men shu don ha ka ïing syiem, hynrei men shong bad men bam kpu na ka miej jong u syiem man la ka sngi. Haleluya. To ngin ïa ong lang haleluya. Nga kwah ngan ong ïa phi shi kyntien, sngap ha, ynda u ong men shong bam ha ka miej jong u syiem. Ngan da pyni ïa phi khyndiat, lehse phi ïa ïohi hi hangne khyndiat. Phi tip ne em, ha ka miej jong u syiem ka don ka jingbam syiem. Haleluya. Haleluya. Sawdong jong ka miej jong u syiem ki don kiba khraw batri kiba la shah khot. Te ka daw da phi wan jingïaseng hangne, da phi dei kiba la aiti, to ngin ym pynïapher kyrdan hapdeng jong ngi. Ong lang amen. Baroh ngi dei ki khun syiem ha ka hima ka jong U Blei. Haleluya. Ong lang haleluya. Phi lah phin nang phin stad ne phim nang phim stad. Phi lah phin riewspah ne phin duk. Hynrei lada baroh ngi la ïoh mad ïa kane, ngi la ïoh khot, ngi la ïoh ïa kane ka invitation kaba long special. Baroh ngi long VIP ha ka hima ka jong U Blei. To ngin ïa ong lang amen. Ong shisien amen. Namar u la pynrung ïa ngi ha ka ïing syiem bad u ong men shong bam ha ka miej ka jong nga man la ka sngi. Phi tip ha ka miet ka jong u Syiem David ka don ka bam syiem. Bad ka miet ka jong u David ka don ka jaiñ siang miej kaba rem dor. Nga ïohi ïa kata. Sngap bha mo, sngap bha. Bad ynda haba u Mephibosheth u ïoh rung hangne ïing syiem, la pynshong ïa u lang bad ki bakhraw batri ha ka shuki ryngkat bad kito ki ministers kiba don hapoh ka ïing syiem. Nga kwah phin ïohi ïa kane. Ynda la shong hapoh ka shuki bad ynda haba la tap ïa ka miej da ka jaiñ kaba rem. Nga kwah ngan ong ïa phi kane ka ktien. Ym don ba ïohi shuh ïa ki kjat kiba dkoh jong u Mephibosheth. Balei phim ong amen ïa kata ka ktien? Ong shisien amen. Wat leit pyrshang khylliat mynpeit. Don kiba pyrshang. Don kiba pyrshang. Nga kwah phin ym peit ïa ka past jong ka jingim jongno jongno. Ong lang amen. Namar la tap noh ïa ngi da ka miej ka jong U Trai. Bad wat lada u Mephibosheth u dkoh, hynrei ym ïohi ïa ka jingdkoh namar ka miej jong U Trai ka kah ïa ki kjat jong ka jingdkoh. Bad haba u shong, u ïadei u khun syiem uba ïaryngkat bad kiwei pat. Haleluya. Ong lang haleluya. Un ïoh bam na kane ka miej. Haleluya. Ym dei tang shi sngi, ym dei tang ka jingkhawai Trai. Man la ki sngi un ïoh bam na ka miej jong U Trai. Bad u Mephibosheth u shong. Nga sngew burom ïa kane, nga ïohi haba nga pule ba ym don mano ban ong ei ei ruh em. Ym don mano ong me, me wan shong lang bad ngi em, ym don mano. Namar u khlem wan da ka jingjied jong u. U wan da ka jingjied kaba kyrpang ka jong u syiem. Haleluya. Ong lang haleluya. Lada phi shim bynta na ka miej ka jong U Trai, wat shah ban pynbor mano mano ïa phi. Lada phi shim, lada phi sngewthuh ba U Blei u la khot ïa phi sha ka jingpynim, u la map ïa ka jingim kaba rim ka jong phi. Bad lada phi sngewthuh ba phin ong, Trai, naduh mynta ka sngi ngan ym mih shuh na ïing syiem. Ngan shong bad me Trai. Ngan ym leit biang sha Lo-debar. Phi long kiba bit ban shim na ka miej ka jong U Trai. Ong lang amen. Bad ngan ïathuh ïa phi, la tap ïa ki kjat jong u Mephibosheth da ka jaiñ siang miej ka jong u syiem. Haleluya. Haleluya. Phi dang lah ban sngap ïa nga sa khyndiat? Haleluya. Ym dei tang ba u Mephibosheth u ïoh shong ha ka miej ka jong u syiem bad u sngewtynnat ïa kata. Hooid, ka dei kaba don burom, ka dei kaba kmen, bad ka dei kaba la tap lut ïa kata ka past jong ka jingim ka jong u. Ka dei kaba khraw. Hynrei sngap, u syiem David u ong kumne, u khot ïa u Siba. U Siba u dei ba bun khun. Phi tip, u thung ïa u Siba kum u nongtrei uba ha khmat tam hapoh ka ïing syiem ban trei ïa ka lyngkha ka jong u syiem David, bad ban pynbiang ïa ka jingmih jong kato ka lyngkha baroh. Bad u ai pat ïa baroh kaba dei hok ka jong u Mephibosheth. Um donkam leh ei ei, baroh ka dei ka jingleh bha ka jong u David. U ïoh lut ïa ka property ka jong u kpa jong u, u ïoh lut ïa ka spah baroh kaba um dei ban ïoh, la restore biang ïa u. Haleluya. Tang ïa ong lang haleluya. Lada phi shim ïa kane ka miej mynta ka sngi, nga kwah ba kane ka ktien kan dei kaba kynjah mynsiem ïano re ïano. Haleluya. Ngam shu kren shongshit, nga shait sngewthuh ha ka spirit jong nga. Haba u Mynsiem jong U Blei u pynkynduh ïa ka dohnud, ngan ong kane ka ktien ïa phi. Ym dei tang ba U Blei u map ïa phi bad u khot ïa phi phin shim bynta na ka miej jong U Trai. Ngeit mynta ka sngi kan don ka restoration ïa ka jingim jong phi. Haleluya. Haleluya. Un ai pat ïa kata kaba phi la duh noh. Nga shait kren barabor ïa ka restoration ha ka Baibl. Nga shait ong ïa ki briew baroh, ym don mano mano u briew ha ka pyrthei uba don hok ban pyndonkam ïa ka ktien restoration. Namar ym don ba lah ban restore mano mano ruh ïano ïano. Ka ktien restoration ka don tang ha ka liang jong U Blei. Namar dei tang ma u uba lah ban ai pat ïa kata kaba ma nga bad ma phi ngi la duh noh. Haleluya. Ong lang haleluya. Lada phi duh noh ïa ki jingkoit jingkhiah, balei phim ong Trai? Ma ong ha ka kitab Jeremiah, ka lynnong kaba 30, ka dkhot kaba 17, naba ngan restore biang ïa ka jingkoit bad ïa ka jingkhiah. Haleluya. Ong lang haleluya. U David u ong ïa u Siba, leit trei, ki khun jong me baroh 15 ngut kin trei, ngan siew da ka bainong, tang ba ïa ka jingmih baroh na katu ka jinglyngkha, men pynbiang ïa ka ïing jong u Mephibosheth. Un bam ha ka miej jong nga bad un bam na ka jingmih jong ka lyngkha kaba kiwei ki trei. Namar nga kwah ngan restore ïa kaei kaba u duh noh. Haleluya. Nga kwah phin ong haleluya. Nga ïohi la ka jong ka jingim ba U Blei u restore. Amen. Lada don na pdeng jong phi hangne, phi duh noh ïa ka jingkmen, ai U Blei mynta ka sngi un ai pat ïa ka restoration. Lada phi duh noh ïa ka jingshakri Blei, phi duh noh ïa kiei kiei, phi khlem ïaid shuh bad U Blei, ka don ka rejection, phi ïakynduh ïa ka jingsah marwei, sdang ban ong Trai, naduh mynta ka sngi me pynrung ïa nga ha ka ïing syiem bad ngan shong ha ka miej ka jong me, ngan bam ïa ka jingkhawai Trai bad ngan shong hangta. Men ai pat ïa nga ïa ka jingkmen jong ka jingpynim. Haleluya. Ong lang haleluya. Ong lang haleluya. Don na pdeng jong phi phim don jingsuk ha ïing, phim don jingkmen ha ka jingim, balei phim ong Trai, mynta ka sngi me khot ïa nga ba ngan shong lang bad ki briew ki jong me kiba khraw ba trei. Haleluya. Haleluya. Ngan shong ha ka miej ka jong U Trai. U David u sngewthuh bha ïa kane, u ong ha ka Salm kaba 23, ka dkhot kaba 5, u ong kumne, me siang ka miej ha khmat jong nga. Haleluya. Bad me siang ïa ka miej jong nga ha khmat jong ki nongshun jong nga. Haleluya. Ka khuri jong nga ka shlei, me pynsleh ïa ka khlieh jong nga da ka umphniang. To ngin ïa ong lang amen. Bad nga kwah mynta ka sngi, haba phi wan ha kane ka jingïaseng ban sngap ïa kane ka jingkren ha kane ka por, nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren, ka miej jong u Syiem. Bad nga kwah ngan ong ïa phi sa shisien, ngan repeat ïa kane ka ktien, dei kiba da shah khot kyrpang kiba ïoh ban shong ha ka miej ka jong U Trai. Bad nga sngewburom ba ngim don ei ei kum u Mephibosheth ngi long. Ngim don ei ei kaba myntoi na ka liang jong ngi. Hynrei ka dei ka choice ka jong u Syiem ba u don ka dohnud na ka bynta u Mephibosheth. U dei ma u ba phah wad, dei ma u ba shim ïa u, dei ma u ba pynshong ha ka miej, dei ma u ba ai pat ïa kaei kaba u duh noh. Nga ma phi ngi long thik kumta. Ym don ei ei kaba kordor ha ka jingim jong ngi ba U Blei u donkam ïa phi. Ym don ei ei ruh em. Wat ïa ong U Blei u donkam ïa nga, um donkam ei ei ruh em. Ong lang amen. Ka Baibl ka ong uta u bym shym la tip ïa ka pop, la pynlong pop ïa u na ka bynta jong ngi, khnang ban pynlong ïa ngi ka hok U Blei ha u. Haleluya. Ong lang hangne haleluya. Nga kwah ngan pyni ïa phi kane ka restoration khyndiat. Phi tip ne em, u Mephibosheth u ïoh u khun uba kyrteng u Mika, bad une u ïoh enjoy lang ïa ka jingkyrkhu ha ka ïing ka jong u kpa jong u. Uba dkoh, tang ba u Mika u ïoh lang ïa kane ka blessing. Namar ba u ïoh ïa ka jingjied ka jong u Syiem. Sha ngan kren ïa kane ka ktien na bynta jong phi. Lada ba phi mynta ka sngi phi kheiñ kor ïa kane ka jingkhot ka jong U Blei, bad phi shim bynta na ka miej ka jong U Trai, lada phi ïaid bha ma phi bad U Blei, bad phi shong ha ka ïing syiem, ki khun jong phi kin long bless. Ong lang amen. Ka ïing jong phi, ka pateng jong phi kan don ha ka jingkyrkhu. To ngin ïa ong lang amen. Haleluya. U Mika, u khun jong Mephibosheth, ha ka jingshisha u la dei ban shu im kum u kharkhrong. Hynrei namar ba u kpa jong u u ïoh ïa kane ka invitation kaba kham kyrpang, u ïoh lut ïa ka jingmyntoi baroh. Bad u Mika u enjoy lang ïa ka jingkyrkhu. Ong, nga kwah mynta ka sngi phi shong hangne. To ngin ïa ngeit ba haba ngi shim bynta na ka miej ka jong U Trai, ngan kren la ka kren ïa kane, lada ki khun jong phi ki ngop ha ka jingim kaba bakla, to ngin ngeit ba U Blei un pynphai ïa ki sha ka jingpynim. To ngin ïa ong lang amen. Ong shisien amen. Lada ka ïing jong phi ka don ha ka jaka kaba kynrum kynram, nga kwah phin wan ma phi namar U Blei u khot ïa phi. Ba lyngba ka jingim jong phi, U Blei un bless ïa ka ïing jong phi da ka jingpynim. Haleluya. Ong lang haleluya. Phi tip kane kaba nga kren mynta ka sngi ka dei kaba donkam haduh katta katta ba phin sngewthuh ïa ka miej ka jong u Syiem. Ka jingbam ïa ka jingkhawai U Trai, lada phin peit bha ka Baibl, ka dei kaba U Jisu u da burom haduh katta katta. Ngam don por shuh, hynrei sha nga la thoh hangne. Ha ka gospel ka jong u Lukas lynnong ba 22, ki synran ki wan sha u ki ong, hangno me mon ba ngin ïa pynkhreh ïa kane ka jingkhawai U Trai? U Jisu u ong ïa kine ki ktien, ngin ym ïa bam hangne ha ka jaka kaba poh. Ong, leit sha lyndet kane ka shnong, phin lap uwei u briew ba bah shi kum ka um. Un bud ïa u, un ïalam ïa phi sha ka ïing kaba heh kaba khraw. To ngin ïa ong lang amen. Haleluya. Bad ynda ki bud ki synran ki lap shisha ïa uta u briew. Bad ynda la rung shapoh ki lap ïa ka dining room kaba ka miej jong ka ka dei kaba heh. Bad kato ka dining room ka dei kaba ïar kaba heh. Bad hangta la pynkhreh ïa kaba U Jisu un shong bad ki synran kiba u la jied ban bam ïa ka jingkhawai U Trai. Haleluya. Ong lang haleluya. Phi tip ne em, mynta ka sngi ngan sa pynkut noh ïa kane ka khubor. Lada ka dei ïa phi ba phin shim ïa kane ka jingkhawai U Trai, U Jisu u da phah pynkhreh. Amen. Ngim dei ban shu shim kulmar. Hynrei u da pynkhreh. Bad ka jingpynkhreh kaba u pynkhreh mynta ka dei, u pynkhreh da ka jingïap jong u. Haleluya. U pynkhreh da kaba u ai la ka jong ka jingim. Bad u khot ïa ngi sha ka jingpynim. Bad haba phi wan ban pdiang ïa U Jisu Khrist, phi la dei ki khun jong U Blei. Mynta phi long kiba dei hok ban shong ha ka miej jong u Syiem. Nga kwah ba ngan ong ïa phi shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka khubor. Nga ïohi ïa kane ha ka jingkren jong nga. Ba mynta ka sngi U Blei un pynkhiah ïa phi. Ong amen ïa kata ka ktien. U Blei un pynkhiah ïa phi. Haleluya. Haleluya. Kaei ka jingpang phi don ha kane ka por? U Blei un pynkhiah. Nga kren ïa phi kiba don ha ïing. Lada phi burom ïa kane ka miej ka jong u Syiem, u la pynkhreh ïa ka da ka jingïap ka jong u. Bad lada phi shim da kaba phi sngewthuh ba phi dei kiba la dkoh, ki bym don jingmyntoi, hynrei u la khot bad u la jied ïa phi. Bad haba phi shong, U Blei un restore biang ïa kaei kaei baroh kaba phi duh noh. Haleluya. Haleluya. Nga nud ban ong shaduh sha kane ka ktien ha kane ka por, ba U Blei un jubab wat ïa ka jingduwai jong phi kaba la kham slem. Haba phi sngewthuh ïa kane ka nongrim, to ngin ïa ong lang amen. Ha kane ka miej ki shong ki briew kiba la da khot kyrpang. Ha kane ka miej ka dei kaba shong ki briew kiba don burom. Haleluya. Ong lang haleluya. Ha kane ka miej ka kren ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Bad katba phi dang shong hangne mynta ka sngi, katno ngut na pdeng jong phi phi ïohi ïa lade ha khmat jong U Blei ba ha ka jingshisha ngim dei kiba ïoh, kiba dei ban ïoh ïa kane? Hynrei namar ka jingisynei ka jong U Trai. To ngin ym sngew sarong, hynrei ngin sngewnguh. Haleluya. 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 Khot ïa kane ka por ïa ka praise and worship. Nga kwah ngin rwai kawei ka jingrwai kane ka por. Ba kane ka jingrwai ka dei kaba ngi la rwai mynta, nga kwah ngin rwai ïa ka da kaba phin sngewthuh haduh katno ba ngi dei ki briew ki bym don jingkyrmen. Teng teng ngi shait klet ïa kata. Ha ka jinglong jingim jong nga shimet ngam ju klet ïa lade. Kren ïa kane ha ïing man la ka sngi, nga kren kajuh shi kajuh ban ong ïa ka ïing jong nga, wat ju klet. Nangno ngi wan, nangno U Blei u shim ïa ngi. Kan ïada ïa phi ba phin ym sarong, ba phin ym kheiñ ïa lade ba phi long kyrpang na kiwei. Hynrei ba phin tip ba U Blei u la khot ïa nga bad ïa phi, ba u la pynlong ïa ngi ki syiem bad ki lyngdoh ha ka hima ka jong U Trai. Haleluya. Katno ngut phi sngewnguh ïa U Blei? Nga kwah ngin rwai na ka jingrwai, to ngin ïa ïeng lang baroh. To ngin ïa ïeng lang. I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene. And I wonder how he could love me, a sinner condemned, unclean. Sa shisien ngin rwai. I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene. And I wonder how he could love a sinner condemned, unclean. Ngin rwai, ki kti ngin rwai. How marvelous. How marvelous. How wonderful. And my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. He took my sin and my sorrow. He made them his very own. He bore the burden to Calvary. He suffered and died alone. Ngin rwai da ka dohnud kaba sngewnguh. How marvelous, how wonderful, and my, ïohi, ïohi ïa u Mephibosheth ba wan ha ka ïing syiem da ka jingsheptieng. Hynrei u ïoh ïa ka ktien jong ka jingai mynsiem. Um lah ban mutdur ba u syiem David u pynshong ïa u ha ka ïing syiem bad ha ka miej ka jong u, ban ïoh bam na ka miej ka jong u. Nga kwah phin ïohi ïa lade kumta. He took my sin. He took my sin and my sorrow. He made them his very own. He bore the burden to Calvary. He suffered and died. Ngin ïohi ïa kata mynta ka sngi. Oh, how marvelous, how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. Trai, nga ïeng hangne, A Blei. Trai, ngi tip, A Blei, ba ngim don ei ei ruh em kaba myntoi. Na pdeng jong ngi, ko Pa Blei, kiba la dei bad ban ïap noh. Ko Pa Blei, me la wad ïa ngi, me shem ïa ngi ha ka jaka. Me pynkhiah, me map, me pyllait. Me khlem buh sah ïa ngi ïa ka jaka kaba poh. Me rah ïa ngi sha ka jaka jong ka jingïeng syiem ka jong me. Me pynshong ïa ngi ba ngin ïoh bynta na ka miet ka jong me. Haleluia. Haleluia. Blei u leh kam bah ïa phi mynta ka sngi. Un pynwan ïa phi sha jan jong u mynta ka sngi. Un pynthymmai biang ïa ka jinglong mynsiem jong phi. Un restore biang ïa kata ka jingshakri Blei kaba shisha. Yes, Lord. Ka don ka jingdon ryngkat ka jong u Mynsiem jong Blei ha kane ka jaka. Don u Mynsiem jong Blei uba hiar ha kane ka jaka. Uba plie ïa ki khmat jong ngi ban rah biang ïa ngi ba ngin ïohi kumno ngi long bad ba ngi ïeng ha khmat jong U Trai. Ngi bym don jingkyrmen na lade hi, hynrei da ka jingaiei u la pynim ïa ngi bad u la pynshong ïa ngi lem bad u ha ki jaka bneng ha U Khrist Jisu. Haleluia. For me, it was in the garden. He prayed, "Not my will, but thine." He shed no tears for his own griefs, but he sweat with drops of blood for yours and mine. How marvelous, how wonderful, and my song. Oh, yes. Thank you, Lord. Hallelujah. Kan phi dang rwai. Nga khot ïa kane ka por ïa Bah San Zenith, Bah L Janai, Bah Light, sngewbha ban ïeng. Bah San H Wanshan, Bah Pynshai. Khot ïa kane ka por ïa Bah Marvin Swer, Bah Jason, Bah Ivan Syiemlieh, Bah Shemphang, ïa Bah Pyrkhat, Bah Watbor. Nga khot ruh ha kane ka por ïa Bah D Kharkrang bad Bah Lambert. Hallelujah. Bah Lambert, shano dang. Thank you, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. To ngin rwai lang baroh. To ngin rwai lang shipor. How marvelous. How, wat ju shah kan ïap kata na ka jingim jong phi. Oh, yes. How marvelous, how wonderful is my Savior's love for me. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood. Ïohi ïa kane, ïohi. Ïohi ba kane ka snam ka im, ka tuid. Ka dei tang ma ka kaba pynïeng ïa ngi ha khmat jong U Blei. Hallelujah. It washes white as snow. Oh, the blood of Jesus washes me. Oh, the blood of Jesus shed for me. What a sacrifice that saved my life. Yes, the blood, it is my victory. the blood of Jesus washes me. Oh, the blood of Jesus shed for me. What a sacrifice that saved my life. Yes, the blood, it is my victory. Yes, the blood, it is my victory. Trai, me la khot ïa ngi, A Blei, ki briew ki bym don jingkyrmen. Me la shim ïa ngi na ka jaka ka bym long. Ngi don ka jingdukok namar ka pop, ko Trai. Hynrei me la ïap bad me la ai ha ngi ka jingim bymjukut. Me la wan wad ïa ngi ha ka ïa kaba biang. Bad me la pynim ïa ngi, ko Trai, kumne kumba ngi long. Me la pynrung ïa ngi sha ka jingpynim sha ka ïing syiem. Bad me la pynshong ïa ngi sawdong ka miej jong me. Mynta ka sngi ngi don ha kane ka jaka, ko Trai, da ka dohnud kaba sngewnguh ïa me, A Blei. Trai, nga wanrah, A Blei ba ïeit, ïa kane ka um sohwaiñ kaba long ka dak jong ka snam ka jong me. Ïa une u kpu, A Blei, uba long ka dur jong ka met ka jong me kaba la pynlwet shisien. Nga pynkyntang ïa kine, ko Pa Blei, ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Bad naduh mynta ka sngi, ko Pa Blei, kine ki jingbuh beit ki jong me kan ym long ka jingleh niam, hynrei, ko Pa, kan dei kaba im, ko Trai, kaba don jingpynshlur, kaba wanrah ïa ngi sha ka restoration, bad kaba pynlong ïa ngi, ko Pa, ba ngin ïohsngew ïa ka jingjan sha me man la ka sngi. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Duwai ïa kine baroh 12 ngut, ko Pa Blei, ki briew ki jong me kiba me la khot kyrpang ïa ki, ko Trai, kiba kordor ki shakri ki jong me. Blei, kiban sa shim ïa kaban sam ïa kane ka jingkhawai sha baroh ki khun syiem kiba don ha kane ka kamra, ko Trai. A Blei ba ïeit, nga da duwai men tap ïa ki da ka snam ka jong me. Bad men ai ki ka jingaiei, ko Trai, bad da ka jingpynshlur jong me. Haba ki sam, ko Trai, kan don ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid sha ki briew baroh, Blei. Trai, ngi ai lut sha me ka burom, ai lut sha me ka jingnguh bad ka jingïaroh. Haleluia. Trai, nga ïohsngew ïa ka jingpynshlur jong me. Trai, nga ïohsngew ïa ka lyer jong ka jingdon jong me. Bad nga ïohsngew ïa me, Trai, ba me don ha kane ka jaka. Haleluia. Haleluia. Katba phi dang ïeng lang ha kane ka por, nga kwah ngan ai kane ka jingai jingmut ïa phi. Lada phi sngewthuh ba U Blei u la khot ïa phi sha ka jingpynim, ba lada phi sngewthuh ba phi la don ha ka jaka kaba U Blei u la khot ïa phi, U Blei u pynkhreh ïa kane ka miej jong ka jingkhawai U Trai na ka bynta jong phi baroh. Ngan ym pynbor ïa ino ino, lane ngan ym pyntieng ïa ino ino. Hynrei lada phi shim ïa ka da ka dohnud ba phi sngewthuh ba phi dei ki bym long mynshuwa, hynrei mynta U Blei u la pynim ïa phi. Phin ïohi ym dei tang ba kan shu long ka jingpyndep rukom, hynrei kan don ka jingkyrkhu kumba nga la kren. Phin ïohi kan don ka kam bah mynta ka sngi, ka jingpynkhiah, ka jingpyllait. U Blei un restore ïa kaei kaba phi duh noh. Da ngeit ïa kata mynta ka sngi. Haleluia. Haleluia. Bad haba kine ki rangbah jong ngi kin sam sha phi baroh, nga kwah ba phin sngap bha ïa nga, ngin ym pat bam, ngin ym pat dih, ngin bat ha ka kti ka jong ngi. Namar ngin leh ryntih ïa kiei kiei, ngin ïa bam lang, ngin ïa dih lang, ngan ïalam na kane ka jaka. To kiba don na ïing na sem ruh nga kwah ba phin bat ha ka kti ka jong phi. Ngin ïa bam lang, ngin dih lang ha kane ka por ryngkat bad ngi hangne. Tad haduh ba ngin ïa dep lut baroh, ngin sa ïa bam, ngin sa ïa dih lang. Trai, nga aiti kane ka por ha ki kti ki jong me. Duwai ba men ai bor ko Pa ïa ngi baroh, haba ngi sam bad haba ngi shim. Trai, ngin don hapoh ka jingpynshlei ka jong me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen bad amen. Phi lah phin shong ha ka jingdonryngkat ka jong U Trai. La long kaba lah ngin ïa plied noh ïa kane. Nga kwah ïa i Basan Zenith ryngkat bad i Bah Eljana kin sam sha kane ka liang. I Basan H Wanshan, in sngewbha ban shim ryngkat bad i Bah Pynshai. Nga kwah phin sam ha kane ka liang. Nangta nga kwah ngan khot ïa i Bah Marbin bad i Bah Shemphang, sngewbha ban sam na kane ka liang. Nga kwah ngan kyrpad i Bah Iban bad i Bah Jason, kin sngewbha ban sam ha kane kawei pat ka liang. Khot ha kane ka por ïa i Bah Pyrkhat bad i Bah Watbor. Kin sngewbha ban sam hangtai habar bad ha office. Ngan kyrkhat i Bah D Kharkrang bad i Bah Lambert kin sngewbha ban sam shajrong. Te ngan kyrpad ïa kiwei ruh kiba don lang shajrong ban peit lem. Bad ha kane ka por ngin sdang ban sam, nga kwah phin bat ha ka kti. Ngan kyrpad ïa ka worship team bad ïa phi kiba shong. Nga kwah phin don ha ka mynsiem jong ka jingduwai, phin don ha ka jingpynshlei. Bad ngin leit ngin mane ïa U Trai, ngin rwai lang ha kane ka por. Hallelujah. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful. Trai, nga ïeng ne, A Blei. Ïeng ko Trai, nga ngeit, A Blei, ka don ka jingdon ryngkat ka jong me. Don ka jingpynshlei ko Pa ha kane ka jaka, A Blei. Nga kwah ïa phi baroh katba phi dang ap, ba phi dang mane ïa U Trai. Rwai lang na ka jingduwai. Hallelujah. To you and you came to seek and save the lost. Mem shym la ap ïa nga. Mem shym la ap ïa nga ba ngan wan sha me. Nga kwah phin rwai kane ka jingrwai. Rwai lang baroh, ki dei ba don shabar shajrong. Katba phi dang ïeng ne, nga kwah phin sngap ïa ka sur ka jong U Blei. Oh. Hallelujah. Shakabana masaka bara masa. Ngeit ko Pa ba U Blei un pynkhiah ïa ka met kaba pang jong phi. Ka shyieng ka shruh kaba kynriang baroh kan beit lyngba ki sngi. Kano kano ka jingpang ha ka met jong phi, ka don ka bor ban pynkhiah. Mane ïa U Trai. Rwai da ka dohnud kaba sngewnguh. Hallelujah. Lawei bad ban wan ïa u nongpop ko ïa nga. You did not wait for me to draw near to you, But you clothe yourself. Nga kwah phin don hapoh ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Nga kwah ïa ka worship team phi rwai, nga kwah phin don bad u Mynsiem jong U Blei. To cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you. I'm forever grateful. Lada la dep nangne, nga kwah phin ïarap lem shajrong. Forever grateful to you that you came to seek and save the lost. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ai phin ïohsngew ïa u Mynsiem jong U Blei. Hallelujah. Ngi dei ki briew ki bym don jingmyntoi ka jingshisha. Blei u la ïeit ïa nga bad ïa phi. Rwai kane ka jingrwai kaba phi nang lang baroh. Hallelujah. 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 Tang ngin don ka dohnud kaba sngewnguh ïa U Blei. Tang ngin ong lang baroh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Phi tip ngim don ktien ban ong haduh katno U Blei u bha ïa ka jingim jong nga bad ïa phi. Haduh katno U Blei u shem ïa nga bad ïa phi. Ba ngi lah ïa kaba ngin long kumne kaba ngi long mynta ka sngi. Hallelujah. Oh yes, Lord. Thank you, Jesus. Baroh lang ngin rwai. Oh, thank you, Jesus. Don ka dohnud kaba mane ïa U Trai. Thank you, Jesus. Lada don na pdeng jong phi hangne phi khlem pat ïoh ïa ngi ïaid lait. Sngewbha ïa ka ban rah ïa ka kti ka jong phi khnang ban ym slem. Hallelujah. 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 Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you. Ïohsngew, ïohsngew, ïohsngew. Kano kano na pdeng jong phi phi ïohsngew. Blei un pynkhiah ïa ka met jong phi. Hallelujah. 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 Lada don na pdeng jong phi hangne ka don ka jingïaleh jong ki mynsiem bymman kaba pynsheptieng, kaba pynduh thiah, kaba pynkhuslai, kaba pynjynjar ïa phi. Ïohi ba U Jisu u la dep jop lut. U la jaw ka snam. U la mih pat na ka jingtep. Bad u la khot ïa phi. U la pynshong ïa phi ha ka ïing sha wat sheptieng. Shim ïa kane ka jingkhawai Trai mynta ka janmiet. Lait noh na kano kano ka depression. Ai kan kynriah kano kano ka fear na ka jingim jong phi. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Lord, I bless your name. Thank you, Jesus. Lord, I glorify your name. Lord, we worship. Thank you, Hallelujah. Jesus. Oh, yes. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Trai, nga pynkyntang ïa kane ka por, ka jingryngkat ka jong me. Khot ïa ka jingdap ka jong U Mynsiem Bakhuid ïa ka jaka Blei. Khot ko Trai ïa ka jingryngkat ka jong me Blei. Hallelujah. Baroh ngin don hapoh ka jingryngkat jong U Mynsiem jong Blei. Hallelujah. Ïohi, ïohi. Ngan pynkut noh ïa ka jingrwai, nga kwah phin ïohi. Haba phi bat ha ka kti ka jong phi ïa une u kpu bad ïa ka um sohwaiñ. Ïohi ha kane ka por, ïohi. U Trai u la shah sympat, la shoh, la bom, la tied, la pynlwet ïa u na ka bynta jong nga bad jong phi, ban pynlong ïa ngi ki khun ki jong u. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Kwah ïa ka worship team ruh phin sangeh shipor, nga kwah phin bat ha ka kti ka jong phi. Hallelujah. Tang ka keyboard nga tharai phi lah ban tem. Hallelujah. Hallelujah, nga ngeit baroh phi ïohsngew. To kiba don ha ïing, ryngkat kiba don sha jrong, shabar, sha office, bad hangne hapoh. Kynmaw ngi don hapoh jong ka jingïohi ka jong U Trai. Kane ka dei kaba U Blei u la ai da ka hukum ba katno katno sien ba ngi bam bad ba ngi dih, ngi pynkynmaw ïa ka jingïap ka jong u tad haduh ba un da wan biang. Bad katba phi bat ïa u kpu ha ka kti ka jong phi mynta ka sngi, nga kwah phin ïohi haduh katno ba U Trai u shah na ka bynta jong nga bad jong phi. Phin khiah ha kane ka por. Phin khiah ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Hallelujah. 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 Naba nga la pdiang na U Trai ïa kaba nga aiti pateng ruh ha phi. U Jisu ha kata ka miet ha kaba yn sa die noh ïa u, u la shim ïa u kpu bad haba u la ainguh, u la kdiah. U la ong, to shim phi, to bam. Une u long ka met jong nga ïa kaba la pynlwet na ka bynta jong phi. To ngin ïa bam lang ha kane ka por. Ha ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem jong U Blei, hapoh jong ka jingpynsleh ka jong U Trai, nga ruh nga ong ïa kane kajuh ka ktien ba hadien jong kaba bam janmiet U Jisu u la shim ïa ka khuri bad u la ong, kane ka long ka jutang kaba thymmai da ka snam jong nga. Katno katno sien ba phi ïa bam bad phi ïa dih, phi pynkynmaw ïa ka jingïap jong nga tad haduh ba ngan da wan biang sa shisien pat. To ngin ïa dih lang bad nga kwah phin duwai bad U Blei un leh ka kam ba mynta ka janmiet. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nga kwah ngan ïohsngew ïa ka jingduwai jong phi baroh. Te ngin leit lang, ngin pdiang ïa ka kam ba na U Trai mynta ka sngi. Hallelujah, hallelujah. Ko Pa, nga pynlait lut ïa ka jingpynsleh jong me ha kane ka jaka, ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid ha kane ka jaka. Pdiang, pdiang, pdiang. Pdiang, pdiang. Ngeit ha kane ka por ba U Blei un restore biang ïa phi baroh kaba duh noh. Ka jingkoit jingkhiah, ka ïoh ka kot, ka kamai kajih, ka ïing kaba suk ban shakri Blei. Oh yes, Lord. Duwai, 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 duwai. Baroh ba don shabar shajrong, ha ïing ha sem, ha kane ka por, pynlait lut ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Pdiang, pdiang. Pdiang, pdiang, pdiang. Kwah ïa ka jingtem, phin tem ha kane ka por. Haleluya. Haleluya, haleluya. Pdiang, phin khiah, phin khiah. Ka jingpang shyieng kan khiah. Kato ka jingpang shyieng baroh kan khiah noh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Duwai, duwai, duwai. Duwai, duwai, wat leit pyndep rukom. Duwai, duwai, phi kiba don ka jingpang ha ka met. Pdiang, pdiang, pdiang. Kato ka jingpang. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ko Pa, nga ïeng nangne, A Blei. Holy Spirit, don na pdeng jong phi hangne. Phi don ki jingpang kiba bun. Pdiang ïa ki jingpynkhiah ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Haleluya, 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 haleluya. Oh yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Haleluya, haleluya, haleluya. Duwai, duwai, pdiang, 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 pdiang. Ai Blei ktah ïa ka dohnud jong phi. Sa ban duwai, sa ban duwai. Haleluya. Rabba sa kabala labai. Yo rabba. Lada ka long kaba lah, balei ngim ainguh ïa U Trai da kaba ngi ïeng? Ïeng lang, rah ïa ki kti, ïeng lang, rah ïa ki kti, ïeng lang, rah ïa ki kti. Haleluya. Mane ïa U Trai, mane ïa U Trai, mane ïa U Trai, mane ïa U Trai. Kynmaw, ngi don hangne ha ka jaka jong ka ïing syiem, ha ka jaka jong ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Kynmaw, la pynkhreh ïa kane da ka jingïap ka jong U Trai jong ngi, uba long U Syiem jong ki syiem bad U Trai jong ki trai. Mynta ka janmiet ka don ka kambah ha kane ka jaka. Haleluya. Oh yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Oh yes, Lord. Hallelujah. Oh, healing is here. Healing is here. Healing is here. And I believe it. Healing is here. Healing is here. Kynmaw, nga ngeit, wat ïa la ka jong ka jingim, nga ngeit. Nga ngeit ïa kaei kaba khraw na U Blei. Healing. Oh, nga ngeit ïa ka jingpynkhiah. Ka jingpynkhiah ym dei tang ïa ka met. Ïa ka jingmut jingpyrkhat, ïa ka jingshakri Blei, ïa ka jingïadei jong phi bad U Blei mynta ka sngi. Hallelujah, hallelujah. Rah ïa ki kti, pynleit jingmut. I reach my hands. Reach my hands to the heaven. Lift my eyes where my help comes from. I look to you, my rock, my healer. I trust in you. Ngin duwai lang baroh. Oh, I reach my hands to the heaven. I lift my eyes where my help comes from. I look to you, my rock, my healer. I trust in you. Oh, freedom is here. Oh, freedom is here. Oh, freedom is here. Nga ïohi, nga ïohi. Nga ïohi ïa kane ka sngi ïa ki ummat jong phi kiba jaw. U Blei mynta ka sngi. Burom ïa kane namar ba phi burom ïa ka miej ka jong u Syiem ha kane ka jingim. Un ñiad lut baroh. Hallelujah. Oh yes. Freedom is here. Oh. Freedom is here. Thank you, Lord. I believe it. shuwa ïa ki kti ki jong phi. Ainguh ïa U Blei, ainguh ïa U Blei. Ngim don ba kyrpang, ngim don mano mano ruh ba long madan. Baroh ngi dei kiba kordor ha khmat jong U Blei. Baroh ngi dei ki khun syiem ki jong U Trai. Oh yes. Trai nga ïeng ne A Blei, nga ainguh ïa me. Oh, ki kti nga kner, ki kti nga kner, sha jrong nga rah, ki khmat nga khmih, jingïarap nga ap, sha me nga peit, nongpynkhiah jong nga, shaniah ha me. Sa shisien, ki kti nga kner, ki kti nga kner, sha jrong nga rah, ki khmat nga khmih, jingïarap nga ap, sha me nga peit, nongpynkhiah jong nga, shaniah ha. Balei ngim kren da ka ktien jong ka jingngeit? Ngi don ha ka ïing syiem mynta ka sngi. Ong lang, jingpang kam lah. Jingpang kam lah ba kan shong sah. Jingngeit Blei ka phet noh ïa jingsheptieng. Ngeit mynta ka sngi. Ngeit, ngeit ïa kane ka por. Phi kiba don ha ïing ha sem mynta ka sngi, ngeit ba ka jingpang kan ym phet ban shong ha ka ïing jong phi. Phi kiba don ha hospital, ai U Blei u ktah ïa kato ka jingpang bad kan khiah noh mynta ka sngi. Oh yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Nga ïohsngew. Nga ïohsngew ïa ka jingpynskhem ka jong U Trai. Oh, jingpang kam lah. Jingpang kam lah ba kan shong. Trai, da lei lei ruh A Blei. Haleluia. Baroh phi kiba shong shajrong shane shabar, rwai da ka jingrwai. Shim ïa kane ka lad. Blei un restore biang ïa ka jingkoit jingkhiah. Blei un leh biang ka kam ba ha ka ïing ka sem jong phi. Oh yes. Ki kti nga kner, ki kti nga kner, sha jrong nga rah, ki khmat nga khmih, jingïarap nga ap, sha me nga peit, nongpynkhiah jong nga, shaniah ha me. Shaniah ha me. Trai, nga sngewnguh ïa me A Blei. Phi tip, haba nga rwai nga ïohi, nga don ka jingïohi ba kynja mynsiem. U Blei u leh kaei kaei kaba khraw ha kane ka por. U leh kaei kaei kaba kham don burom ha kane ka khyllipmat. Oh yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Don ruh katto katne ka jingpynpaw ha kane ka por na i Kong Sweety. Nga kwah phin shah shkor kaei kaba U Blei u pynpaw. Hallelujah. Hallelujah. Phi don ha kane ka jaka. Phi shong naduh mynne ha kane ka jaka. Nga sngewthuh na U Blei ba phi don ka jingshitom. Phi shitom ha ki shympriah kjat ki jong phi. Hamar ki mat ki jong phi, khamtam ka kjat kmie. Ha ka mat, phi don ka jingkynjut kaba ym dei tang ba ka kynjut, hynrei ka thar ruh ïa ka kjat ka jong phi. Nga sngewthuh ba U Blei u kwah ban pynkhiah. Bad don hapdeng jong phi phi la ïoh ïa ka jingpynkhiah bad ïoh don ruh ki bym pat ïoh ïa ka jingpynkhiah, ngi kwah ban ïohi ïa baroh kine da ka dak kaba rah kti. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Kyrpad i pastor in pynduwai. To ngin duwai, nga kwah phin shu rah ïa ka kti ka jong phi. Trai, nga kren ïa ka jingpynkhiah kaba janai mynta ka sngi. Ha ka kyrteng kaba khraw tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ba naduh kane ka por, A Blei, kane ka jingktah baroh, ka jingpang ha ka shympriah kjat kan khiah bad men ïoh ïa ka burom, A Blei. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. Katno ngut phi sngewthuh ba u Mynsiem jong U Blei u don ha kane ka jaka? Katno ngut phi ngeit ba U Blei un restore ïa phi? Kynmaw, ngam pat pynkut ïa kane ka por, namar nga ngeit skhem ba U Blei un leh kaei kaei kaba khraw ïa ka jingim jong phi shimet. Haleluya. Haleluya. Te ngin ong lang haleluya. Balei ngim rwai beit ïa kane kajuh ka jingrwai kane ka por? Bad nga kwah haba phi rwai ïa kane ka jingrwai, ktah ïa ka jaiñkup ka jong U Trai da ka jingngeit. Bad phin ïohi ka don kaei kaei kaba phylla kaba U Blei un leh ha ka met ka jong phi. Haleluya. Lada phi don ki briew ha ïing kiba don jingpang ruh, ktah ma phi, kner ma phi. Phin ïohi lyngba jong phi kan wan ka jingkhiah mynta ka sngi. To ngin rwai ïa kane ka jingrwai, koit wallam ïalam ïa kane ka jingrwai. Haleluya. Healing is here. To ngin rwai ïa kane ka jingrwai. Healing is here. Baroh, baroh ngin rwai, baroh ngin rwai. Da ngeit ba ka don hangne. Healing is here. Oh yes, Lord. Healing is here. And I believe it. Healing is here. Healing is here. Ym dei tang ba phin shu rwai. Haleluya. Nga kwah ba phin da rwai. Kwah kito kiba don baroh ki kamra baroh. Baroh pdiang ïa kane ka kam ba na U Trai. Healing is here. Haleluya. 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 I receive it. I receive it. I reach my hands. I reach my hands to the heavens. I lift my eyes where my help comes from. I look to you, my rock, my healer. I trust in you. Oh, jingpynkhiah, jingpynkhiah hangne. Jingpynkhiah hangne. Jingpynkhiah hangne. Nga ngeit ïa ka. Nga ngeit ïa ka. Oh, jingpynkhiah hangne. Khapbrip ki khmat ïohi ïa kane ha ka met jong phi. Jingpynkhiah hangne. Oh, ka don hangne Trai. Jingpynkhiah hangne. Nga pdiang ïa ka. Nga pdiang ïa ka. Ngin rwai ki kti ki jong ngi. Ki kti nga kner sha jong. Balei phim ktah ïa ka met ka jong U Trai? Ktah, U Blei un bless ïa phi mynta ka sngi. Ora ba kala ba sa ka ba la la ba sande. Ora ba kala ba sa ka ba la la ba. Kner, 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 kner. Phin ïohi ka don kaei kaei kaba khraw. Oh, ngin ym mih nangne kyrkieh, ngin ktah lut. Ngin pdiang ïa ka jingpyllait ïa kane ka sngi. Oh yes, yes, yes. Ktah, U Blei un pynim ïa ka ïing, U Blei un pynim. Ora ba kala ma sa ka ba la la ba sande. Haleluya. Sha me nga peit, Nongpynkhiah jong nga. Shaniah ha me. Ong lang, jingpang kam lah ba ngan shong sah. Oh, jingpang kam lah ba ngan shong. Pyndonkam ïa ki ktien kaba phi don. Ngi dei ki khun Syiem. Ngi don ha ka ïing Syiem. Ngi don ha ka miej jong u Syiem mynta ka janmiet. Siang ka miej jong ka jingpynkhiah. Siang ka miej jong ki kam bah. Haleluya. Ka jingpynkhiah ka dei ka jingbam jong ki khun. Oh, jingpang kam lah. Jingpang kam lah ba ngan shong. Oh, nga ngeit ïa kata, Nga ngeit ha kane ka sngi. Haleluya. Beh shabar ïa ki jingpang. Oh, me long U Blei ka bor baroh. Khmat jong me long ba ngan ïoh jingpynkhia. Oh, jingpang kam lah sa shisien. Oh, jingpang kam lah ba kan shong sah. Haleluya, haleluya. Nga kwah ba phin tip ba u la pynrung ïa ngi ha ka jaka jong ka jingkhia. Oh, ngi ngeit ïa kata Trai, ngi ngeit ïa Blei. Oh, yes, yes, yes. Haleluya, haleluya. Te ngin rai ki kti, ngin ong ki kti nga kner. Kti nga kner. Shajrong nga rah, ki khmat nga khmih, jingïarap nga ap. Sha me nga peit, nongpynkhiah jong nga, shaniah ha me. Sa shisien, rai ki kti sha U Trai. Ki kti nga kner. Shajrong nga rah, ki khmat nga khmih, jingïarap nga ap. Sha me nga peit, nongpynkhiah jong nga, shaniah ha me. Ngin ong lang. Shaniah ha me, shaniah ha me. Oh, shaniah, shaniah ha me. Oh, rai ki kti mane U Trai, mane U Trai. Mane U Trai, mane U Trai, mane U Trai, mane U Trai, mane, mane, mane. Mane U Trai, mane, mane. Wat leit pyrkhat ka pyrthei ka ong aïu. Wat leit pyrkhat ki briew kin ong kumno. Ngi don ha ka ïing syiem. Ngi dei ban mane ïa U Trai. Ngi dei ban mane ïa U Jisu Khrist. Ngi dei ban mane ïa U Lai Syiem jong ki syiem, U Trai jong ki trai. Oh, haleluya. Oh, ngi mane, ngi mane, ngi mane. Ngi mane, ngi mane, ngi mane, ngi mane. Ngi mane, ngi mane, ngi mane. Oh, haleluya. Mane, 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 ai ka sur jong phi kan mih. Oh, haleluya. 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 Oh, ngi rah la ki kti. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, oh. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. If I could search for all eternity long and find there is none like you. Ngin rai ki kti, ngin duwai. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. Yes, yes, Lord. If I could search for all eternity long and find there is none like you. Your mercy flows like a river wide. Healing comes from your hand. Suffering children are saved in your arms. There is none like you. Yes, Lord. Oh, there is none like you. No one else can touch my heart like you do. If I could search for all eternity long and find there is none. Te ngin duwai shisien. Te ngin ong ïa U Jisu ha kane ka por. There is none like you. There is none like you. No one else. No one else can touch my heart like you do. Oh, if I could search for all eternity long and find there is none. Balei ngim duwai shisien? Oh, your mercy, your mercy flows like a river so wide. Healing comes from your hands. Katno ngut phi kmen ïa kata? Katno ngut phi ngeit? Suffering children are safe in your arms, for there is none like you. Sdang kane ngin duwai. Te ngin ong lang, there is none like you. There is none. Ym don Trai, ym don kat ma me, ym don A Blei. For no one else can touch my heart like you do. If I could search for all eternity long and find there is none like you. If I could search for all eternity long and find there is none like you. To ngin ai ka jingthap kti kaba jam. Trai, men ïoh lut ka burom. Haleluia. Ngam kwah ba kan kut noh. Nga kwah phin da ngeit ba U Blei u la dep trei da ka bor ïa ka jingim jong phi. Ai phin da mih nangne, phin ym shong sha Lo-debar. Haleluia. Phin shong ha ka ïing syiem man la ki sngi. Amen. Te ngin ong lang amen. Ngin bam na ka miet ka jong U Trai. Haleluia. Bad ngin enjoy ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Haleluia. Wat leit kyrkieh ban mih, nga kwah ba phin da khublei kti iwei iwei shuwa ban wai. Bad ha kane ka por te ngin leit lang ngin ïa ainguh ïa U Blei namar ka jingdonryngkat ka jong u. Te ngin leit lang ngin ainguh. Ko Trai, kane ka por A Blei ngi ainguh ïa me A Blei. Ainguh ïa me namar kane ka program baroh naduh ba sdang haduh kane ka por. Sngewnguh ïa me A Blei namar nga tip ko Pa, ka long kaei kaei kaba khraw ïa ngi A Blei, ba ngin ïoh kein Trai ban shong ha ka ïing syiem ka jong me kein Trai, ban leh kmen hapoh jong ka jingkyrkhu ka jong me. Bad A Blei mynta ka sngi ba ngi don hangne ko Pa, ngim don ei ei ban ong, hynrei ngi don tang kawei, ngi sngewnguh palat ïa me A Blei. Bad ngim don ktien, ngim don thylliej, hynrei ngi don hangne ban pynkhraw ïa me A Blei. Bad ai ba ngin da mih nangne ngin mih da ka dohnud kaba sngewnguh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga ngeit ngin ym shong shuh. Ngan ai noh ïa ka por ïa i San Larry in shim. Nga ngeit la kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei lyngba ka ktien ka jong U Blei ïa kaba ngi ïohsngew ha kane ka janmiet. Khublei shibun Pastor na ka bynta ka ktien ïa kaba phi la ai ha kane ka janmiet. Ngi long kum ki Mephibosheth ïa kaba ngi dkoh ha ka jingim ka jong ngi, hynrei U Trai u la shem ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Ha kane ka janmiet ngi la poi sha ka bynta ïa kaba ngin pynwai noh ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Trai. Khublei shibun na ka bynta ka jingwan ka jong phi, ka jingïaishah ka jong phi ha kane ka janmiet, mih na kane ka jaka ryngkat bad kane ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa kaba phi ïoh mad ha kane ka janmiet lyngba ka ktien ka jong U Blei. Shuwa ba ngin wai nga kwah ïa ka pyntip sha phi ba ka jingïaseng duwai kaba ngi ju ïoh ha ka Sunday kan long ha kane ka Sunday kaban wan ha ka por 8 baje. Kumta ngi khot sngewbha ïa phi iwei pa iwei phi lah ïa ka ban wan sha ka jingïaseng duwai ha ka por 8 baje ha ka sngi Sunday ka ban wan. Ha kane ka janmiet nga khot i Bah Jason in sngewbha ïa ka ban wan ïa ka ban pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu pynwai. To ngin ïa ainguh lang kane ka por ba ka dang tang sa kyrkhu pynwai. Ko Pa, nga wan ha khmat jong me Keiñ Trai kane ka por. Trai, ngi sngewnguh ïa ka jingbha ka jong me Keiñ Trai, me don ryngkat bad ngi. Ngi ainguh ïa me Keiñ ko Pa. Ba me la pyllait ngi Keiñ Trai ba ngin ïoh ban don ha kane ka jaka, naduh ba sdang haduh ba wai noh jong kane ka jingshakri. Ngi ainguh ïa kawei pa kawei ka bynta kaba ngi ïoh ban pyndam. Ngi ainguh Trai ba ngi ïoh sngew ka ktien jong ka jingpynkhiah kaba wan na ka khet ka jingisynei ka jong me Trai. Trai, ngi ainguh ba ngi ïoh ban shim bynta na kane ka miej ka jong me, kpu bad ka khuri kaba dei ka snam jong me Keiñ Trai. Trai, ngi ngeit Keiñ ko Pa, ka khuri, ka met bad ka snam ka jong me, long ka bor ban pynkhiah bad pynim ïa ngi Keiñ Trai. Ngi ngeit la kyrkhu ngi iwei pa iwei Keiñ ko Pa. Ngin mih na kane ka jaka ki briew kiba laitluid, ki briew ko Pa, kiba don Keiñ Trai ïa ka jingpyllait ha ka met bad ha ka mynsiem jong ngi, ba ngin lah ban shakri ïa me Trai haduh ka jingwan ka jong me Keiñ ko Pa. Kyrkhu kane ka por baroh Keiñ ko Pa. Trai, nga duwai u shakri jong me, me dang don ryngkat bad i pastor ko Pa. Men ai ka met kaba koit ba khiah, men pynshlei i ko Pa. Bad Trai, nga da ngeit Keiñ ko Pa, lyngba jong i ka long ka jingkyrkhu ïa kiba bun hajar ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi Keiñ ko Pa. Kyrkhu ngi iwei pa iwei Keiñ Trai ba ngin mih na kane ka jaka. Ai ba ka jingsuk ka jong me Trai kan synshar ïa ka jingim ka jong ngi ko Pa. Ba ngin mih na kane ka jaka ryngkat ki briew kiba la mad da ka jingkyrkhu kaba im na ka ktien jong me. Bad kaba wai noh jong kane ka jingshakri ko Pa, pyllait ngi da ka jingkyrkhu kaba bha tam ka jong me. Ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, ka jingïeit jong U Jisu Khrist U Trai, lem bad ka jingïasyllok, ka jingpynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. To kine ki lai halor U Blei, kin ïa ban long ryngkat lem bad phi iwei pa iwei, lem ruh bad ki riewkhuid kiba dem bad shakri ka kyrteng ka jong me, kiba don hangne bad kylleng ka pyrthei, naduh mynta sha ki bymjukut. Amen bad amen. To ngin lai sien ïaroh ïa U Trai. Wei, ar, lai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai.